Te ha kane ka step, hashwa ba ngin pule na ka ktien ka jong U Blei, ha kane ka step ngin ïa ka ban pule na ka ktien ka jong U Blei, nga pdiang sngewbha ïa phi baroh ha ka kyrteng ba teng tam jong U Jisu Khrist, naduh ki para bangeit ki jong ngi kiba la ïa wan, nga pdiang sngewbha ïa phi baroh ha ka kyrteng ba teng tam jong U Jisu Khrist. Kumjuh ruh kito ki ban sa wan, nga pdiang kyllum ïa ki baroh ha ka kyrteng ba teng tam jong U Jisu Khrist. Kumjuh ruh nga pdiang sngewbha ïa kita ki shakri ki jong U Trai, naduh ki deacon, deaconess, elder, nga pdiang sngewbha ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba teng tam jong U Jisu Khrist. Te kane ka por ka la dei ka por ïa ngi ka ban sdang noh ïa ka jingshakri ka jong ngi kane ka step. Ngin leit ïa ka ban ïeng lang, ngin leit ïa ka ban ïeng lang na ka jaka ba ngi shong, ngin leit ïa ka ban pule katto katne na ka ktien ka jong U Blei, hangta ngin leit ïa ka ban aiti ïa ki kti barabor ki jong U Trai. Ngin leit ban ïit ïa lade shimet shimet ha kane ka step ïa ka ban aiti ïa ki kti barabor ki jong U Trai, kiei kiba la leh ha ka jingim ka jong phi ha kane ka taïew hi baroh shi taïew. Te kane ka por ban phai bad nga na ka ktien ka jong U Blei. Ngin pat phai na ka kitab Salm kaba 133 ter ter, ngin leit ïa ka ban pynbud lang ïa kine ki kyntien ïa ka ban pule kane ka step. Ngin leit ban pynbud lang ïa kine ki kyntien. To ïaroh ïa U Trai, ko phi ki shakri U Trai. To ïaroh, to ïaroh ïa ka kyrteng jong u. Long ba la kyrkhu ïa ka kyrteng U Trai naduh mynta bad ha la karta, naduh kaba mih ka sngi haduh kaba sep jong ka. Ka kyrteng jong U Trai ka long kaba dei ban ïaroh. Amen. Kane ka long ka ktien ka jong U Blei kaba nga pule hapdeng jong phi kane ka step. Kumjuh ruh ngin ïa phai bad nga na ka ktien ka jong U Blei na ka shithi u Paul sha ki nong Korinth, shithi u Paul kaba ar sha ki nong Korinth, ngan pule kane ka por. Ngan pule tang nga mo. Ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 9 ka ong: Naba kumta ruh ngin ïaleh tyngeh noh ban long kiba pynsngewbha eh ïa u. La ngi ïashong sah lane ngi ïaleit noh. Kane ka long ka ktien ka jong U Blei, shithi u Paul sha ki nong Korinth u ong: Naba kumta ruh, to ngin ïaleh tyngeh noh ïa ka ban pynsngewbha ïa U Blei. Kumjuh ruh, la ka long ïa ngi ba ngin leit noh, la ka long ïa ngi ba ngin shong sah hangne, ngin leh ïa ka ban pynsngewbha ïa U Blei. Amen. Kumjuh ruh nga kyrpad ïa nga bad ïa phi, ka kren kumno ba ngin pynsngewbha ïa U Blei, la ka long ba ngin ïaleit noh, la ka long ba ngin shong sah hangne, ngin leh ïa ka ban pynsngewbha ïa U Blei. Amen. Hooid, shibun ki jingeh, ki jingïaleh, ki jingtynjuh kiba wan ha ka jingim ka jong nga bad jong phi. Hynrei ngin ym pynshah ïa kita, ngin leh ïa ka ban pynlut por ban ïaroh ïa ka Trai. Amen. Kane ka long ka ktien ka jong U Blei, kane ka step ngin leh ïa ka ban pyndem lang ha ki jingduwai, kane ka step iwei pa iwei, shimet shimet, ngin leh ïa ka ban ïit ïa lade, kane ka step ha ki sang kti barabor ki jong U Blei. Kumjuh ha ki program kiba dang sah, ïa ka ktien ka jong U Blei ruh ngin duwai, kane ka step U Blei un don ryngkat bad ngi, un pynsleh ïa ka jong U Trai ban kren, kane ka step. Ngin leh ïa ka ban pyndem lang ha ki jingduwai kane ka step. Trai, ngi ailad sha me ka burom, Trai, ngi ailad sha me ka jingnguh. Ngi ailad sha me ka jingïaroh, ko Pa, me long U Blei bakhraw, me long U Blei ba don bor ha ki liang baroh, ko Trai. Ngi sngew, ko Trai, na ka jingbha, na ka jingisynei ka jong me, na ka jingkhraw ka jong me, ko Pa. Ïa kaba me, me don ryngkat bad ngi na ka shi taïew baroh shi taïew, ko Trai. Me la pyllait na ka jingma, na ka jingmynsaw, na ka jingpang jingshitom, na ka jingur jinghap, ko Trai. Ngi sngew, ko Trai, kaba me, me don ryngkat bad ngi kumjuh kane ka sngi. Ka dei ka sngi, ko Pa, ïa ka ban pyndon burom ïa ka kyrteng ka jong me, ko Trai. Ngi ainguh, ko Trai, kaba me, me don ryngkat bad ngi ha kane ka step, ko Pa ba ïeit jong nga. Ngi duwai kaba men ïoh kynti ma me ki por ba dang sah baroh, ko Trai. Nga da aiti ki kti barabor ki jong me, ko Pa. Me long Blei bakhraw, me long Blei ba dei hok u ban ïoh leh ka burom bad ka jingïaroh, ko Trai. Ngin ym man thait, ko Trai, ba ngin shakri me. Trai, ngin ym man thait, ko Pa, ïa ka ban pyndon burom kyrteng ka jong me. Namar dei tang ma me, ko Pa, uba dei hok u ban ïoh leh ka burom bad ka jingïaroh, ko Trai. A Blei jong nga, ngin ym man thait de shisha, ko Trai. Ngi la thaw, ma me la thaw ïa ngi iwei pa iwei, ko Pa, ban mane ïa ka kyrteng ka jong me, ban mane ïa ka jingkhraw ka jong me, ban mane ïa ka jingïeit ka jong me, ko Pa Blei jong nga Trai. Nga da aiti ïa ka kti pynbok ka jong me ha kane ka sngi, ko Pa, baroh shi sngi. Ka dei ïa ngi ban shakri ïa me, ka dei ïa ngi ban pyndonburom ïa ka kyrteng ka jong me, ko Pa Trai. Hooid, shibun ki jingeh, ki jingeh kiba wan, kiba tynjuh ïa ka jingim ka jong ngi, ko Trai, ngi duwai, ko Pa, hapdeng kita Trai. A Blei Trai, ngi bun, ko, ha khmat ïa me, ngin nang lah ban shakri ïa me, ngin nang lah, ko Pa, ban pyndonburom ïa ka kyrteng ka jong me, ngin nang lah, ko Trai, ban leh ïa namar ka burom ka jong me, ko Pa Blei jong nga Trai. Me dei me u Syiem jong ngi, me long U Blei ba khraw bor ha kiei kiei baroh, me long U Blei ba don bor ha kiei kiei baroh, ko Trai. Haleluia, haleluia. Jisu ba ïeit jong nga Trai, nga da aiti noh ïa ka kti pynbok ka jong me, ko Trai, ba me ïohsngew ïa ka jingduwai jong ngi ha kane ka step, ko Trai. A Blei jong nga Trai, men shimti me ki pop ba dang sah baroh, ko Trai ba ïeit jong nga, ha kane ka sngi hi baroh shi sngi, kumjuh ha kane ka por, ko Pa, ngin shakri ïa me, ko Trai, da ka jingrwai, da ka jingrwai, bad da ka jingmane, kumjuh da ka ktien ka jong me, ko Pa Blei, bad da ka jingshakri bapher bapher, ko Pa, ïa kaba ngin shakri ïa me, ko Trai. Ngi duwai, ko Pa Trai, men ïoh kynti me ki pop ba dang sah baroh, ko Trai, ma ngi ba ïalam ïa ka praise and worship, ko Trai. A Blei jong nga, ngi donkam ïa ka jingpynsleh shibun ïa ka mynsiem ka jong me, ka anointing ka jong me kan tuid ha ngi iwei pa iwei, ko Trai, kumjuh ki bangeit baroh, ko Trai. To ai ba ka jingdonkam ka jong me ka long ha ngi, ko Pa, kin shakri ïa me, kin pyndonburom ïa ka kyrteng ka jong me, ko Trai ba ïeit jong nga Trai. To ai ba kin mih na ka dohnud baroh, ko Trai, ym na ka shyntur, ko Trai, haba ki mane, haba ki ïaroh, ko Trai. To ai ba kin mih na ka dohnud baroh, ko Trai. Haleluia Trai, nga da aiti noh ïa ka kti pynbok ka jong me, ko Trai. Yes Lord, Trai, nga da aiti ïa ka kti pynbok ka jong me. Haleluia, haleluia, haleluia. Trai, ngi ïaleit shim ïa ka burom, ngi ïaleit shim ïa ka jingnguh, ngi ïaleit shim ïa ka jingroh, ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist nga duwai, nga pan kine baroh. Amen bad amen. Haleluia. Ïaroh ïa U Trai. Da ka sur kaba jam nga kwah ban ïohsngew na phi. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Kane ka la dei ka por ïa ngi ïa kaban rung sha ka khyrdop, ïa ka jingroh, ïa ka jingmane. Ngi leit ïa ban pynkhraw ïa ka kyrteng ka jong U Trai, ngi leit ïa ban thap la ki kti, ngi leit ïa ban rah la ki kti, ban ïaroh ïa ka jingkhraw ka jong U Blei. Amen. Amen. Leit kane ka por ïa ban rung sha ka khyrdop, ïa ka jingroh bad ka jingmane. Haleluia. Kumjuh ruh nga pdiang sngewbha ïa phi baroh kiba peit ïa kane ka online ka jong ngi kane ka step. Nga pdiang kyllup ïa phi baroh ha ka kyrteng ba tyngtam jong U Jisu Khrist. Kine ïa kaban snoh ïa lang kane ka step, kaban rung sha ka khyrdop, ïa ka jingroh, ïa ka jingmane, kine ïa kaban pynkhraw. Kine ban ïaroh ïa ka kyrteng ka jong U Trai. Haleluia. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Kawei la ki kti shajrong, kine ban ong ïaroh ïa U Trai. Da ka sur kaba jam ong ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ong naduh ka mih sngi haduh kaba sep jong ka, ka kyrteng jong U Trai ka dei ban ïoh ïaroh. Amen. Namar dei tang ma U Trai uba dei hok ban ïoh ïa ka burom ka jingïaroh. Kine ban wan ïa ka jingrwai. Rung ha khyrdop jong u da jingïaroh bad ha phyllaw jong u da jingïaroh. Kynshaw U Blei jong ngi u long bakhuid. U long bakhuid, u long bakhuid. Em, ym don shuh uwei pat U Blei. La tang U Blei jong ngi ba ngi shakri, uba ngi kyrdan sngewbha. Ngin shu leit ïa ban kñia da ki kti shajrong ha kane ka step. Ngin ïa man thait ïa ban mane ïa U Trai ha kane ka step. Kumjuh ruh ngin ïa man thait ïa ban sngew lehraiñ, ngim dei ïa ban sngew lehraiñ ban mane ïa U Trai. Ngim dei ban don ka jingsngew lehraiñ ha ka dohnud ka jong ngi iwei pa iwei ha kane ka step. Ngin shu concentrate da ka jingïadei ïa lade bad U Trai ha kane ka step. la kyntiew ïa ka kyrteng ka jong me ko Pa. Namar dei tang me ko Pa uba dei hok, uban ïoh ïa ka burom, uban ïoh ïa ka jingïaroh ko Trai. Ngi mane ïa me ko Trai. Ba me long uba khuid, ba me long uba khuid, ba shisha ko Trai. Me long U Blei ba ngi bym jingkyrshi bym jingkyrshi. Me long U Blei ba ngi shakri. Me long U Blei ba ngi dem syiem. Me long U Blei ba ngi mane ïa me tang ïa me ko Trai. Haleluya, haleluya Trai. Trai ngan aiti noh ïa ka ktien ba shisha ko Trai. Long ba la kyrkhu ïa ka jong me Trai. Nga ainguh ko Trai ïa ka jingïarap ka jong me. Ïa kaba me Trai ka la man ngi ïa ka step ko Trai. Katba ngi nang ïaroh, katba ngi nang mane ko Trai. Me wan jngoh pyrshah jong ngi. U Mynsiem ka jong me Trai u don hapdeng jong ngi ïa ka step. A Blei jong nga Trai nga aiti noh ïa ka ktien ba ka jong me. Sheptieng me ki ba dang sah ba ki ba dang bor jong me. Trai nga la shim ka burom, nga la shim ka jingnguh, nga la shim ka jingïaroh ko Trai. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Amen. Amen. Ïaroh ïa U Trai. Da ka sur kaba jam. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ngin ai ka jingthap kti kaba jam sha U Trai ha kane ka step. Kumjuh pynshong ka jingdon ryngkat ka jong U Trai ha kane ka. Haleluya. Haleluya. Sa shisien pat nga pdiang sngewbha ïa phi iwei pa iwei baroh sha ka ïing ka jong U Trai, ha ka kyrteng kaba thiang tam eh ka jong U Jisu Khrist. Khublei shibun Marti bad ka Restoration Singers hi baroh. Na ka bynta ka jingïalam ka jong phi sha ka khet ka jong U Trai ïa ngi iwei pa iwei baroh. Ngi la ïohsngew ïa ka jingryngkat ka jong U Mynsiem jong U Trai. Katba ngi dang ïaroh bad mane ïa ka kyrteng ka jong U Trai. To U Blei un nang kyrkhu ïa phi. Un nang pynsleh da U Mynsiem Bakhuid u jong u, ba phin nang kiew shaphrang ha ka jingshakri ka jong phi na kawei ka por sha kawei pat ka por. Te katba ngi nang don ha ka jingryngkat ka jong U Trai ha kane ka por, ngin leit ban jam shakhmat ban leit sha kiwei pat ki bynta jong ka jingshakri ka jong ngi. Shuwa ba ngin leit rung sha ka bynta ka jingduwai ïasaid, ki don katto katne ki mat jingduwai. Te nga kwah ban kyrpad bad ban ong ïa phi, lada don mano mano na pdeng jong phi kiba kwah ban ïathuh lang ïa ngi ïa ka jingkyrkhu ka jong U Trai, ka jingim ka jong phi, phi lah ban wan shakhmat ban ai ka jingphla, shi kyntien ar kyntien ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei, ka jingim ka jong phi. Lada phi don lane lada phi kwah ban ïathuh lang ïa ngi ïa kaei kaba ka kambah ka jong U Blei ka trei ha ka jingim ka jong phi, phi lah ban wan ha kane ka por. Te sa shisien pat nga khot, lada don mano mano kiba kwah ban ai jingphla kiba lyngkot shi kyntien ar kyntien, phi lah ban wan ba phin ai ka jingphla ka jong phi. U Blei un kyrkhu ïa phi bad kumjuh ruh un kyrkhu ïa ngi ruh kiba ïohsngew ïa ka jingphla ka jong phi. Te nga ngeit ba ym don ba kwah ban ïathuh ïa ngi ïa ka jingphla lane ïa kata ka kambah ka jong U Blei kaba u leh ha ka jingim ka jong phi. Te to U Blei un nang kyrkhu ïa phi. Te hynrei kawei ka jingpynshlur ka jong nga ka long ba lada U Blei u leh ïa ki kambah kiba rit ruh ha ka jingim ka jong phi, phin ym lehraiñ ban phla, namar ba ka bha ba phin phla, ba phin ïathuh khana ha ki briew, khnang ba kin tip ba U Blei uba phi shakri u long uba khraw bad u long ruh uta uba lah ban leh ïa kiei kiei. Amen. Te mynta ngi la poi pat sha kawei ka bynta jong ka jingshakri ka jong ngi, shuwa ba ngin ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei lyngba i shakri jong U Trai, i Deacon Jester Mawlong. Te ngin rung katto katne por ha ki mat jingduwai. Nga don san tylli ki mat jingduwai kiba ngin ïa duwai ïasaid lang kum ka balang hi baroh kawei ha kane ka por. Ka mat jingduwai kaba nyngkong ka dei Ha kaba ïadei bad ka kam ka jingleit mission jong ki apostol, ba i leit na kawei ka jylla sha kawei ka jylla ha kylleng ka ri India. Te ngi duwai ba ka jingryngkat ka jong u Mynsiem jong U Trai kan don lem bad i. Un ai ka jingkoit jingkhiah kaba pura, un daw un ker ïa ka lynti ka jingleit mission ka jong i na kawei ka jaka sha kawei ka jaka. Bad kumjuh ruh un pynsleh kyrpang da u Mynsiem Bakhuid jong u ba ka jingshakri ka jong i ha katei ka jaka kan long kaba jop ïa ki mynsiem ba kordor bad kan long ruh kaba pynïar ïa ka kam ka jong U Blei. Ka mat kaba ar kaba ngin leit ban ïa duwai ha kane ka por ka long na ka bynta ka Youth Week kaban sdang naduh la shi sngi, kata ka long 26 tarik haduh 31 tarik mynta u bnai. Te ngin duwai ba kane ka Youth Week, ba kane ka taïew ba kyrpang jong ki samla kan long kata kaba ïaid beit ïaid ryntih da ka jingpynïaid ka jong U Trai jong ngi. Bad kumjuh ruh ngin duwai ba ka jingpynkhih ka jong U Trai kan long ïa ki samla hi baroh, ba kin long la kloi ban wan sha baroh ki program jong kane ka jingïaseng jong kane ka taïew ba kyrpang jong ki samla. Ngi dei ban aiti sha ka ksangti ka jong U Trai ïa baroh ïa ki bynta jong kane ka Youth Week kaban long naduh 26 tarik haduh 31 tarik mynta u bnai. Bad ka bynta kaba lai kaba ngin duwai kan long na bynta ki conference. Ngi don ar tylli ki conference mynta u snem kaba ngin long, ka mission conference kaba ngin long ha Wahiajer ha kata taïew kaba nyngkong jong October. Bad kumjuh ruh ka women conference kaba ngin long hapoh Kongthong ha ka taïew kaba khatduh. Kine ki conference baroh ar ngin leit ban aiti sha ka ksangti ka jong U Trai, ba U Trai un ïalam bad kumjuh ruh un pynïaid ma u na jrong ïa baroh ki jingdonkam kiba bad baroh ki program kaba ngin leh ha kane ka jingshakri ha kane ka mission conference. Ngin leit ban duwai ba baroh kiei kiei kiba ngin leh kan long beit ban pyndon burom ïa ka kyrteng ka jong U Trai bad kumjuh ruh ban pynïar ïa ka jingshakri ka jong u ha kitei ki jaka kiba kine ki conference kin long. Ngin leit ban duwai ba U Blei un pynkhih ïa ki mynsiem ba kordor ban wan sha kine ki jingïaseng. Ngin leit ban duwai ba U Blei un pyndap, ba U Blei un pynbiang ïa baroh ki jingdonkam. Ngin leit ban duwai na bynta ki shakri ki jong U Trai kiban shim bynta ha kine ki jingïaseng kin long kiba la pynsleh da u Mynsiem jong U Trai. Bad ka bynta kaba saw kaba ngin ban duwai ka long na bynta ka jingïaseng convention kaba 40 jong ka balang ka jong ngi. Bad ngi la pynkhreh ba kan long hangne ha Shillong, jaka ngi la ïoh hangtei hapoh Golf Link ha madan saw. Te kaban long ha u bnai March ha u 2026. Kane ka convention ngi la pynkhreh bad ngi la dep long ar lai sien ka meeting bad i apostol. Ngin long kane ka convention kaba kham heh namar ba kan dei ruh ka jingrakhe ïa ka jingdap 40 snem jong ka balang ka jong ngi. Te ngin leit ban duwai, ngin leit ban aiti sha ka ksangti ka jong U Trai ïa kane ka convention ba kan long ka convention kaba jop. Khamtam kan long ka convention kaba jop ïa ki mynsiem kiba kordor. Ngin leit ban aiti ba kawei pa kawei ka jingpynkhreh jong kane ka convention kan long ka jingïoh kynti ka jong U Trai. Ngin leit ban duwai naduh ka jingpynkhreh, naduh ka dara, naduh ki sound system, naduh ki nongshim bynta, naduh ki tiar ki tar kiba ngin pyndonkam, ki shakri ka jong U Trai, ki para bangeit baroh kiban wan sha kane ka jingïaseng. Ngin leit ban duwai ba kin long la kloi bad kin wan da ka dohnud bad da ka mynsiem kaba laitluid sha kane ka jingïaseng convention. Ngin leit ban aiti sha ka ksangti ka jong U Trai ba dei tang ma u u nongpynïaid, dei tang ma u u nongpyndap ïa ngi bad u nongpyndap ha kane ka jingshakri ka jong ngi. Ka bynta kaba san kaba ngin leit ban duwai ka long na ka bynta ka jingïaseng circle ha Mariam. Ka jingpynsiem ïa ki bangeit ha katei ka balang. Ngan shu ïathuh ïa phi namar mynnin ngi la mut long ïa ka jingïaseng ïalap janmiet hangtei hapoh Mariaw, hynrei ka don ka jingkhanglad ba ngim shym ïoh ïa ka permission ba ngin pynlong ïa katei ka jingïaseng ha katei ka jaka. Kim shym ai permission satia ïa ngi ban ïalap ïa ka gospel ha katei ka jaka. Te ngi la pynlong noh pat hangtei hapoh Ïew Kynshi, te ngi leh ban buh ruh ka jingduwai ba U Blei un plie ïa ka lad ïa ka lynti ba ngin lah ban ïalap ïa ka gospel ha katei ka jaka. Bad ha kajuh ka por ngi leh ban duwai na ka bynta ka ktien ka jong U Blei kaba ngin ïohsngew ha kane ka por. To ngin leh pyndem lang ka jingduwai. Jaka sha kawei ka jaka, Kynrad ba ïeit jong nga, ban ïalap, Kynrad ba ïeit jong nga, ban pynïar, Kynrad ba ïeit jong nga, ïa ka kam ka jong me, Kynrad, ha kane ka ri ka jong ngi hi baroh kawei. Jisu ba ïeit jong nga, ïoh kynti ma me, Trai ba ïeit jong nga, ïa kane ka jingleit mission ka jong ngi, Kynrad ba ïeit jong nga. Nga ong ban aiti lut sha me, Kynrad ba ïeit jong nga, haleluya. Jisu ba ïeit jong nga, don ma me, Kynrad, ha kawei pa kawei ka sngi, Kynrad, kaba i don ma i nabar, Kynrad ba ïeit jong nga, jong kane ka jylla ka jong ngi, Kynrad, ban leit, Kynrad, ban ïalap ïa ka ktien ka jong me, Kynrad. Ba don ma me, Kynrad ba ïeit jong nga, haduh ka sngi kaba in wan phai, Kynrad ba ïeit jong nga, in wan phai kaba suk, Kynrad ba ïeit jong nga, sha ïing la jong, Kynrad ba ïeit jong nga. Jisu, nga ong ban buh ka jingduwai ha khmat jong me ruh, Kynrad ba ïeit jong nga, na ka bynta ka taïew jong ki samla, Kynrad, kaba dei, Kynrad, ka taïew ba kyrpang ka jong ki, Kynrad, kaban sdang, Kynrad, naduh ka 26 tarik haduh 31 tarik jong mynta u bnai. Nga duwai, Kynrad, ka jingpynkhih ka jong me, Kynrad, ka men ïa ki samla, Kynrad ba ïeit jong nga, ba kin long la kloi, Kynrad, ba kin don ïa kata ka mynsiem, Kynrad, ba kin wan, Kynrad, ban shakri pynumram ïa ka kyrteng ka jong me ha kane ka taïew ba kyrpang ka jong ki, Kynrad ba ïeit jong nga. Ïoh kynti ma me, Kynrad, ïa kane ka jingshakri, ïa kane ka taïew hi baroh kawei, Kynrad ba ïeit jong nga. Ïalam ma me da u Mynsiem Bakhuid jong me, Kynrad ba ïeit jong nga. Kawei pa kawei ka bynta kaba kin leh, Kynrad ba ïeit jong nga, to ai ba kan long, Kynrad, ban pynumram ïa ka kyrteng ka jong me, Kynrad ba ïeit jong nga. Jisu, nga ong ban aiti sha me, Kynrad, kawei pa kawei ka bynta, kiwei pa kiwei ban shim bynta, Kynrad, kane ka taïew jong ki samla, Kynrad, kan long, Kynrad, ba la pynkhreh da u Mynsiem Bakhuid jong me, Trai. Kynrad, kiwei pat, Kynrad ba ïeit jong nga, haleluya. Ïoh kynti ma me, Trai ba ïeit jong nga, haleluya, haleluya. Nga wan ban duwai ruh, Kynrad ba ïeit jong nga, na ka bynta ki jingïaseng conference, Kynrad, kiba jong ka balang kiban don, Kynrad, ha une u snem, Trai. Nga wan ban duwai na ka bynta ka mission conference kaban long ha Wahiajer, Trai. Ïoh kynti ma me kane ka jingïaseng, ïoh kynti ma me kawei pa kawei ka bynta jong kane ka jingïaseng, Kynrad ba ïeit jong nga. Kawei pa kawei, Kynrad ba ïeit jong nga, ka bynta nga aiti lut sha me, Kynrad ba ïeit jong nga, haleluya. Ïoh kynti ma me, Kynrad ba ïeit jong nga, haleluya. Naduh ki nongïalam ki jingshakri, Kynrad, ki nongïalam ki jingïaroh jingmane, Kynrad ba ïeit jong nga, ki shakri ki jong me, Kynrad ba ïeit jong nga, kiban ai ki jinghikai ki jingïalap, Kynrad, na ka ktien ka jong me. Jisu ba ïeit jong nga, haleluya. Pyndap pynbiang ma me, kyrkhu ma me, Kynrad ba ïeit jong nga, ïa ki bangeit, Kynrad ba ïeit jong nga, ha Wahiajer, Kynrad ba ïeit jong nga, haleluya. Oh, ba kin lah ban pynkhreh kham bha, Kynrad, ïa kane ka jingïaseng ban pynburom ïa ka kyrteng ka jong me, Trai. Kumjuh ruh, Kynrad, ïa ka women conference, Kynrad, kaban long hapoh Kongthong ha ka taïew ba khatduh, Kynrad ba ïeit jong nga, jong October. Nga wan ban duwai, Kynrad, ba kane ka conference jong ki kynthei, Kynrad, kan long kaba jop, Kynrad ba ïeit jong nga. Ba khamtam, Kynrad, kan long ka jingpynim ïa kato ka thaiñ hi baroh kawei, Kynrad ba ïeit jong nga. Ïoh kynti ma me kawei pa kawei ka bynta, Kynrad ba ïeit jong nga, jong kane ka jingïaseng, Kynrad ba ïeit jong nga. Nga wan ban aiti lut sha me, Kynrad ba ïeit jong nga, haleluya. Jisu ba ïeit jong nga, pynshlur ma me da u Mynsiem Bakhuid jong me, Kynrad. Bad kumjuh ruh kyntra to ban khih ma me kyntra ïa ki kynthei baroh jong ka balang kyntra baieit jong nga. Ba kin don ïa kata ka mynsiem kyntra ba kin tuid lang sha kane ka jingïaseng kyntra. Naduh ka sngi ba sdang jong kane ka jingshakri kyntra baieit jong nga, haleluya. Ïoh kynti ma me kyntra. Nga wan ban aiti lut sha me kyntra baieit jong nga, haleluya, haleluya, haleluya. Ha kane ka por kyntra nga wan ban duwai kyntra baieit jong nga. Na ka bynta ka jingïaseng convention kaba 40 kyntra baieit jong nga jong ka balang ka jong ngi. Me tip ma me kyntra baieit jong nga ba ngi la pynkhreh kyntra baieit jong nga ïa kane ka jingïaseng kyntra baieit jong nga, haleluya. Ba kan long ka jingïaseng kyntra kaba kham heh kyntra baieit jong nga na ka balang ka jong ngi kyntra baieit jong nga, haleluya. Jisu baieit jong nga khlem ma me, khlem ka jingïarap ka jong me, khlem ka jingkyrkhu ka jong me Trai baieit jong nga ngin ym lah ban leh ïa kane kyntra. Nga wan kyntra ban pynsngew sha me kyntra. Ba kane ka jingïaseng convention kaba ngin long ha u bnai March ha u 2026 kyntra. Kan long shisha kyntra kata ka jingïaseng kyntra baieit jong nga. Kaban pynïar kyntra ïa ka gospel ka jong me kyntra baieit jong nga, haleluya. Ha kane ka thaiñ ka jong ngi kyntra, ha ka nongbah ka jong ngi Jisu baieit jong nga. Nga wan ban aiti sha me kyntra baieit jong nga. Ïoh kynti ma me kyntra ïa baroh ka jingpynkhreh jong kane ka jingïaseng kyntra baieit jong nga, haleluya. Iwei pa iwei kyntra iban shim bynta kane ka jingïaseng kin long kyntra kiba la pynshlei da u Mynsiem Bakhuid jong me Trai baieit jong nga, haleluya. Kyrkhu ma me kyntra ki bangeit baroh kyntra baieit jong nga. Ba kin lah kyntra baieit jong nga ban wan sha kane ka jingïaseng kyntra baieit jong nga. Da ka met da ka mynsiem ka jong ki. Bad kumjuh ruh kyntra da ka jingnoh synñiang ka jong ki kyntra baieit jong nga. Ba ngin lah ban pynlong kyntra ïa kane ka jingïaseng ka jong ngi kaba jop kyntra baieit jong nga, haleluya. Me tip kyntra baieit jong nga ba ki jinglut ki long kiba bun kyntra. Hynrei Trai baieit jong nga, nga wan kyntra ban ngeit skhem ha khmat jong me kyntra. Ba dei tang ma me kyntra ba lah ban leh ki kam ba kyntra. Ba dei ma me kyntra U Blei ba lah ban kyrkhu kyntra baieit jong nga, haleluya. Ba nga ngeit skhem kyntra baieit jong nga. Ba kane ka jingïaseng kan long shisha kyntra ka jingïaseng kaba jop kyntra baieit jong nga. Kyrkhu ma me kyntra baieit jong nga, haleluya. Kumjuh ruh kyntra nga wan ban duwai kyntra na ka bynta ka jingïaseng circle ha Mariaw kyntra kaba la sdang naduh mynhynnin janmiet. Ngi la ïoh ïa ka jinghikai ha ka por 2 baje, ngi la ïoh ïa ka jingïalap kyntra baieit jong nga ha ka por 6 baje, ha ka por Ïewkynshi Trai baieit jong nga. Ba kumjuh ruh kyntra baieit jong nga ka jingïaseng kaba long mynta ka sngi baroh shi sngi, ïoh kynti ma me kyntra. Pynshlei ma me da u Mynsiem Bakhuid jong me kyntra baieit jong nga, haleluya. Kawei pa kawei ka bynta kyntra baieit jong nga, ïoh kynti ma me kyntra baieit jong nga, haleluya. Nga wan ban duwai ruh kyntra baieit jong nga ba men plie ka lad ka lynti kyntra ba ngin ïoh ban ïalap ka gospel kyntra ka jong me ha katei ka thaiñ, ha katei ka jaka kyntra baieit jong nga. Ba naduh mynta ka sngi kyntra baieit jong nga, ka bor ka jingpynwit, ka jingpynthut, ka jingkhanglad baroh ngi duh mok ha ka kyrteng U Jisu ba Nasareth. Hynrei ngin ïoh biang kyntra ïa ka lad ba ngin ïalap ka gospel ka jong me ha katei ka thaiñ hi baroh kawei kyntra baieit jong nga, haleluya. Ïoh kynti ma me, nga wan ban aiti lut sha me kyntra. Bad kumjuh ruh kyntra baieit jong nga ha kane ka por, shuwa ban ïohsngew kyntra ïa ka ktien ka jong me lyngba u shakri jong me kyntra baieit jong nga, nga wan kyntra ban aiti sha me baroh kyntra baieit jong nga, haleluya. To plie kyntra ïa ki dohnud ki jong ngi, plie ïa ki jingmut ki jingpyrkhat ki jong ngi baroh kyntra. Ngin long la kloi ban sngap ïa ka ktien ka jong me bad ban mad ïa ka jingkyrkhu ka jong me kyntra lyngba u shakri jong me kyntra. Pynshlei ma me ïa u shakri jong me kyntra baieit jong nga da u Mynsiem Bakhuid jong me. Burom ngi ai sha me Trai ha ka kyrteng Jisu. Amen. Haleluya. Haleluya. To ngin pyrta jam haleluya, nga sngew ba phi la ïasamthiah. Haleluya. Ïaroh ïa U Trai. To ngin pynbna lai sien, U Jisu u dei U Trai. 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 Te mynta ka la dei ka por ïa ngi ba ngin ïohsngew noh ïa ka ktien ka jong U Blei. To ngin pdiang sngewbha ïa ka ktien ka jong U Blei bad ïa u shakri jong U Trai da kiba ngin thap da ki jong ki kti. Haleluya. To ngin ong kham jam haleluya. Ong kham jam ïaroh ïa U Trai. Te kane ka step ngi ainguh ïa U Blei kaba U Trai u la don ryngkat lem bad ngi. Ba ngi lah ban ïa poi lang, ïa ban ïa shakri lang ïa U Trai ha kaba kum kane ka sngi. Te shuwa ba ngin ïaid shaphrang ïa kaban ïakren ïa ka ktien jong U Blei, nga ai khublei ïa phi uwei pa uwei ha ka kyrteng bathiang tam jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Bad kumjuh ruh ïa phi kiba peit lyngba kane ka online, lyngba kane ka YouTube channel jong ka NTRC, ngi pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka por bad kaba ngin ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad ngi ngeit U Blei un kyrkhu ïa phi uwei pa uwei baroh. naduh ïa phi kiba don hangne hapoh ka ïingmane, kumjuh ruh ïa phi kiba peit lyngba kane ka online. Te wat sngew ei, lehse ka la kham dum khyndiat, lehse kiba peit lyngba ka online, phi ïohi la kham dum, namar ba ka don ka jingthut jong kane ka electricity, kam shym la don light, te kumta wat sngew ei, nga ngeit ka sur kan shai sha phi, wat la ïa ka dur lehse phin ym lah ban ïohi bha, te kam lei lei nga ngeit U Blei un kyrkhu ïa phi lyngba ka sur ba phi ïohsngew ha kane ka step kaba mynta. Te sa shisien pat ha kane ka por nga pynpaw jingsngewnguh ïa U Blei uba la ai nga ka lad ba ngan ïeng ïa ban ïasam ïa ka ktien U Blei hapdeng jong phi ki riewkhuid ka jong U Blei. Bad ruh ngam lah khlem da pynpaw ka jingsngewnguh ïa ki nongïalam jong ka balang kiba la ibit ban ai ïa nga ïa ka program kane ka sngi kaban ïakren ïa ka ktien ka jong U Blei hapdeng jong phi. Naduh i Absa Khongkrom, Bible teacher, Mrs. B. Khongkrom, kumjuh ruh i Elder Nathan, lem bad baroh ki deacon, deaconess jong ka balang kiba la ibit ïa kaban ai ha nga ïa kane ka program ïa kaban kren ïa ka ktien ka jong U Blei. Te ha kane ka por ba mynta, te ngin ïa phai noh sha ka ktien ka jong U Blei, bad ka phang ba ngan kren ha kane ka por ka long shaphang U Blei u long uba lah. Te to ngin ïa ong lang, U Blei u long uba lah. Kata ka phang ba ngin ïa peit ha kane ka step na ka ktien ka jong U Blei. Te to ngin pynshong nongrim ïa kane ka jingkren na ka kitab, na ka shithi sha ki nong Ephesus, ka lynnong ba 3, ka dkhot kaba 20 bad 21. Te to ngin plie ka Baibl jong ngi, ngin ïa pule ïa ka ktien jong U Blei, bad ngin ïa sngap aïu ka ktien jong U Blei ka don ïa kaban kren shaphang une U Blei uba lah. Te ngan pule na ka ktien ka jong U Blei, Ephesus 3 lynnong dkhot kaba 20 bad 21, ka ong kumne. Te ha uta uba lah ban leh khamtam eh nalor baroh ba ngi pan lane ngi pyrkhat, katba kum kata ka bor kaba trei ha ngi, ha u kein long ka burom ha ka balang bad ha U Khrist Jisu sha ki pateng bynriew baroh haduh ha la karta. Amen. Te ngin ong lang amen. Hangne ngi ïohi u Apostol Paul thoh sha ki bangeit hapoh Ephesus, u ong te ha uta uba lah ban leh khamtam nalor baroh ba ngi pan lane ngi pyrkhat, katba kum kata ka bor kaba trei ha ngi. Hangne u ong te ha uta uba lah, uei une uba lah? Une uba lah ka kren ïa U Blei uba nga bad ma phi ngi shakri. Te ngin ong amen. U Blei ba nga bad ma phi ngi shakri u long U Blei uba lah, ong ka ktien ka jong U Blei. Bad lada ngi peit shaphang une U Blei uba lah, la ong ruh ïa u, lane la tip ïa u kum uta U Blei uba don bor baroh, ïa kaba ha ka ktien Hebru la ong El Shaddai, bad ha ka English la ong omnipotent, kaba mut U Blei uba don bor bad uba lah ban leh ïa kiei kiei baroh, uta u dei U Blei. Bad ïohi une U Blei uba don bor bad U Blei uba lah baroh, u la paw ha u Abraham mynba u Abraham um shym pat la ïoh khun. Ngin pule na kitab Genesis ka lynnong ba 17, ka dkhot kaba nyngkong. Kitab Genesis ka lynnong ba 17, dkhot ba nyngkong, hangto ka ktien U Blei ka ong, te u Abraham u la long 99 snem, bad U Trai u la paw ha u Abraham, bad u la ong ha u, nga long U Blei ba don bor baroh. Ka mut u El Shaddai, lada ngi peit ha ka NLT translation ka ong El Shaddai. To ïaid ha khmat jong nga bad to long me uba janai. Ha kane ka por une u Abram, u Abraham, u dang dei u Abram, um shym pat la ïoh khun. Kumta U Blei u la paw ha une u Abram, u ong, nga long U Trai, nga long U Blei uba don bor baroh, nga long u El Shaddai, nga long U Blei uba lah ban leh ïa kiei kiei baroh. Bad kumta lada ngi pule ter ter ha kane ka lynnong, Genesis ka lynnong kaba 17, lada ngi pule ter ter ngi ïohi kumno ba U Blei hadien kata u la pynkylla noh ïa ka kyrteng jong une u Abram sha u Abraham. Lada ngi peit shaphang une u Abraham, lada ngi peit shaphang une u Abram, ngi ïohi une u Abram u dei u briew u bym shym la don khun. Ha kaba ka lok ka jong u ka long kaba lyngkhi, ong ka ktien ka jong U Blei. Kumta U Blei u la mih paw ha une u Abram, u ong, nga long U Blei uba don bor baroh. To ïaid ha khmat jong nga bad to long me uba janai. Kata ka long kaei ba ngi ïohi na ka ktien ka jong U Blei. U Blei u la pynkylla noh hangne hi, U Blei u la pynkylla noh ïa une u Abram sha u Abraham. Kaba mut na kata ka jingbym don khun sha u kpa jong kiba bun ki jaitbynriew kumba ngi tip. Haleluya. Une u dei U Blei uba don bor baroh, uba lah baroh, u lah ban pynkylla ïa u briew u bym don khun sha u briew uba kita ki khun ki jong u ki long ym lah shuh ban ñiew. La kat u shyiap ka duriaw, ong ka ktien ka jong U Blei. Bad lada ngi peit shibun bah ki dkhot na ka ktien ka jong U Blei kiba pyni ba U Blei ba ngi shakri u long U Blei uba lah. U long U Blei uba lah. Lada ngi peit na ka ktien jong U Blei na ka Gospel jong u Lukas ka lynnong ba nyngkong, ka dkhot kaba 37 ka ong, ym don ka bym lah bad U Blei. Ym don ka bym lah bad U Blei. Nangta lada ngi peit shuh shuh na kane ka Gospel jong u Mathaios ka lynnong ba 19, ka dkhot ba 26, ka ïathuh ka ong ba da ki briew kata ka bym lah, hynrei da U Blei kiei kiei baroh ki long kiba lah. Te ngin ong amen. Kane ka pyni ba U Blei ba ngi shakri u long U Blei uba lah baroh, ym don ka bym lah bad U Blei, ong ka ktien ka jong U Blei. Bad une u dei U Blei ba nga bad ma phi ha kane ka step ngi shakri bad ngi pyndon burom. Te ngin ong amen. Te to ngin peit shuh shuh ha kane ka por mynta ïa ki katto katne tylli kita ki point kiba pyni kumno ba une U Blei u long uba lah. Ngin peit na ka ktien jong U Blei kumno ba une U Blei u long uba lah. U lah ban leh wat ïa kata kaba u briew um lah ban leh. U lah ïa kaban pynkylla wat ïa kata ka briew, ïa kata kaba u briew um lah ban pynkylla. Une u dei U Blei. Kaba nyngkong ngin ïa peit ha kane ka step ka long, u long uba lah ban pynim janai ïa ngi. Une U Blei uba lah, u long uba lah ban pynim janai ïa ngi, ong ka ktien ka jong U Blei. Lada phin peit na ka ktien jong U Blei na ka shithi sha ki nong Hebru, ka lynnong kaba 7, phi pule hangto ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi, na ka lynnong kaba 7 dkhot ba 25, ka ong, namar kata u lah ruh ban pynim janai ïa kita kiba wan ha U Blei da u, haba u im ha la karta ïa kaban ïasaid na ka bynta jong ki. Hangne u nongthoh sha ki Hebru u ong, namar kata u lah ruh ban pynim janai ïa kita kiba wan ha u. Kiba wan ha U Blei da u, kiba wan ha U Blei da U Jisu. Haba u im ha la karta ïa kaban ïasaid na ka bynta jong ngi. Une u dei U Blei uba ngi shakri, u lah ban pynim janai, ong ka ktien ka jong U Blei. Kam pher uei kiei ngi long, ka pop aïu ngi la leh, hynrei haba ngi wan sha une U Blei, u lah ban pynim janai ïa ngi. To ngin ong amen. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi na ka kitab, na ka shithi sha ki nong Ephesos ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba nyngkong. Phi pule hangto ka ktien jong U Blei ka ong ba shisien ma nga bad ma phi ngi la long kita ki nongpop, ngi la ïap noh ha kata ka jingryngkang bad ki pop, ong ka ktien jong U Blei. Hynrei kumno haba ngi wan sha U Jisu, U Jisu keiñ u la pynim janai ïa ngi, ong ka ktien jong U Blei. Pule na tu ka Ephesos ka lynnong 2, dkhot ba nyngkong ka ong, bad ïa phi u la pynim haba phi la long kiba ïap da ki jingryngkang bad ki pop. Ïa nga bad ïa phi U Trai u la pynim. Wat haba ngi la long kita kiba la ïap noh ha kata ka jingryngkang bad ki pop, ngi la ïap noh ha kata ka jingpalat ka jong ngi, hynrei U Blei u la pynim ïa nga bad ïa phi. Ka ktien U Blei ka ong da kata ka jingngeit kaba ngi ngeit ha U Jisu u la pynim ïa ngi. Ym da kata ka jingleh ka jong ngi, hynrei da kata ka jingaiei ka jong U Jisu la pynim ïa ngi. To ngin ong amen. Bad haba U Blei pynim ïa ngi, haba U Jisu pynim ïa ngi, ka jingpynim ka jong U Jisu ka long kaba janai. Haleluya. Ka long kaba janai, kam long satia kaba malu mala lane kam long satia kaba shiteng shiliang, hynrei ka jingpynim ka U Jisu ai ha ngi ka long kaba janai. Haleluya. Ka long kaba janai, ong ka ktien ka jong U Blei. Kumta ka jingkhot ka long na ka bynta jongno re jongno, lehse phi la don ha ka pop, phi la ngam ha ka pop, phi la ïap noh ha ka pop. Nga khot ïa phi sha U Jisu, wan ban ngeit ban pdiang ïa U Jisu. U Jisu keiñ u lah ban pynim janai ïa ka jingim ka jong phi. Kam pher ka pop aïu phi la leh, kam pher kumno phi long, hynrei ba phi wan ban ngeit ïa U Jisu, U Jisu u lah ban pynim janai ïa phi. U Blei u lah ban pynim janai ïa phi, ong ka ktien ka jong U Blei. Kane ka dei ka jingkhot bad kane ka dei kaei kaba U Blei u lah ban leh na ka bynta jong ngi iwei pa iwei. To ngin ong biang amen. Ka point kaba ar, ngi peit shaphang une U Blei uba lah. U long uba lah ban pynkhiah ïa ki jingpang jong ngi. Uta u dei U Blei. U long uba lah ban pynkhiah ïa kata ka jingpang, u lah ban pynkhiah ïa ka jingkhrew ka jong nga bad jong phi. Kumta ha kane ka step, lada don mano mano kiba don hapdeng ka jingpang, hapdeng ka jingkhrew ka jong phi, phai sha une U Blei uba lah, une keiñ un pynkhiah ïa kata ka jingpang, ïa ka jingkhrew ka jong phi. Hooid, wat ïa phi kiba peit lyngba kane ka online, lehse don hapdeng jong phi, phi don ïa ka jingpang ha ka met ka jong phi, phi don ïa ka jingpang ha ka ïing ka sem ka jong phi. Phai sha une U Blei uba lah, une keiñ un pynkhiah ïa ka jingpang ka jong phi baroh. Ym don kaba U Blei um lah ban pynkhiah. To ngin pule bad nga na ka ktien jong U Blei na ka Gospel jong u Mathaios, ha ka lynnong kaba 9, ka dkhot ba 28 haduh 30. Te ngin ïa pule na ka ktien jong U Blei ba ngin ïohi kumno ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba U Blei u long uba lah ban pynkhiah. Kam pher kaba kumno ka jingpang, kam pher kumno ka khraw ka jingpang, kam pher kumno ka eh ka jingpang, hynrei U Blei u long uba lah ban pynkhiah. Ngin ong amen. Te ngan pule ha kane ka por na ka ktien jong U Blei, Mathaios ka lynnong 9, dkhot ba 28 haduh 30, ka ong kumne. Haba u la wan hapoh ïing te, kita kiba matlah ki la wan ha u. Te u la ong ha ki, phi ngeit ba nga lah ban leh ïa kane? Ki la ong ha u, hooid ko Trai. Ynda kumta u la ktah ïa ki khmat jong ki, u da ong, katba kum ka jingngeit jong phi kan long ha phi. Ïa ki khmat jong ki te la pynpeit. To ngin ong amen. Hangne la ïathuh ïa ngi ba la don kita kiba matlah arngut, ki la wan ha kata ka jaka, ha kata ka ïing kaba U Jisu u don. Kumta ki la ïa kyrpad ïa u, bad ki la ong ba un pynkhiah ïa kata ka jingmatlah jong ki. Kumta U Jisu u kylli ïa ki, u ong, phi ngeit ba nga lah? Ka long tu kyntien kaba U Jisu u ong, phi ngeit ba nga lah ban leh ïa kane? Bad kumta kine kiba matlah ruh ki ong, hooid ko Trai, ngi ngeit. Bad kumta ka ktien U Blei ka ong, u la ktah, bad kumta la pynpeit ïa ki khmat ki jong ki. Kata ka long kaei kaba U Blei u lah ban leh, u lah ban pynkhiah ïa ka jingpang ka jong ngi. U Jisu u kylli ïa ki, u ong, phi ngeit ba nga lah ban pynkhiah ïa phi? Bad haba ki ong, nga ngeit, kumta u la pynkhiah ïa ki. To ong amen. Haleluya. Uta u dei U Blei. Shuh shuh ngi ïohi shaphang uwei pat u briew ba la thoh ha ka Baibl, bad uta u dei u briew ba la tip ïa u kum uta uba pang ñiangthohlieh. Ka jingpang ñiangthohlieh ha kato ka por la ñiew ba ka long kata ka jingpang kaba la hap ban pynkyrpang na ka imlang ka sahlang. Ki briew ba pang ñiangthohlieh ki hap ban mih noh na ka shnong ka thaw, ki hap ban mih noh na ka imlang ka sahlang, kim lah ban ïashong lang ha ka ïing ka sem. Bad kumta wat ha ka shnong ka thaw ruh ki la hap ban pynkynriah noh ïa ki sha kawei pat ka jaka. Bad kumta ïa kane ka jingpang ñiangthohlieh, ym don ruh uno uno ba lah ban pynkhiah, uno uno doktor un ym lah ban pynkhiah ïa ka jingpang ñiangthohlieh. Lehse wat haduh mynta ki briew nang shitom ïa ban pynkhiah ïa ka jingpang ñiangthohlieh. La ong ba la don une u briew ba pang ñiangthohlieh. To ngin peit na ka ktien U Blei, Gospel jong u Markos, ka lynnong kaba nyngkong, dkhot ba 40 haduh 42. Hangne la ïathuh ïa ngi shaphang uta u briew uba pang ñiangthohlieh. To ngin pule, ka ong kumne. Te uba pang ñiangthohlieh u la wan ha u, u da kyrpad ïa u bad u da dem khohsiew ha u, bad u da ong ha u, lada me mon, me lah ban pynkhuid ïa nga. Hangto ka ktien U Blei ïathuh ïa ngi ba une ba pang ñiangthohlieh u la leit ban ïashem bad U Jisu, bad kumta u la kyrpad ïa U Jisu, bad u la dem la ki khohsiew ha khmat jong u, bad u da ong, lada me mon, me lah. Ka long kaba sngewtynnat kane ka jingong jong une ba pang ñiangthohlieh, u ong, lada me mon, me lah. U don kata ka jingsngewthuh, u don kata ka jingngeit ba U Jisu u long uba lah, lada u mon, u lah ïa ka ban pynkhuid wat ïa uta u ñiangthohlieh ha ka met ka jong u. To ngin pule dkhot kaba 41, ka ong, te U Jisu haba u la sngewsynei, u la kner ïa la ka kti bad u la ktah ïa u, bad u la ong ha u, nga mon, to men long khuid. Te u tang shu la kren, uta u ñiangthohlieh u la ïeh noh ïa u bad la pynkhuid ïa u. To ong amen. Kane ka dei kaei kaba U Jisu u lah ban leh, kane ka dei kaei kaba U Blei uba lah u lah ban leh, u la pynkhiah ïa kine kiba matlah, u la pynkhiah ïa une ba pang ñiangthohlieh. Nga ong ïa phi, ym don kaba ym lah bad U Blei. To ngin ong lang, ym don kaba ym lah bad U Blei. U Blei u long uba lah. Haleluya. U long uba lah ban pynkhiah ïa ka jingpang, ïa ka jingkhrew, ïa kano kano kaba ngi ïamad ngi shem ha ka jingim ka jong ngi. Kata ka long kaei ngi i na ka ktien ka jong U Blei. U Blei u long uba lah. Lada ngi ngeit, U Blei u long uba lah. Kata ka long kaei kaba ngi i na ka ktien ka jong U Blei. Kaba donkam ka long beit tang ka jingngeit. Hangne U Jisu u ong ïa une u pang ñiangthohlieh, me ngeit? U ong ïa kine kiba matlah, phi ngeit? Bad haba ki ong ngi ngeit, kumta keiñ u la pynkhiah ïa ki. Ngi i hangne, ym don kaba ym lah bad U Blei. Bad kaei kaba donkam ka long tang ka jingngeit. Tang ka jingngeit ka donkam, ka jingngeit jong nga jong phi, ban ngeit ba U Blei ba ngi shakri u long U Blei uba lah. Bad haba ngi ngeit, kumta ka jingpynkhiah ka long. Kumba ong ïa phi, kam pher katno ka jingpang ka don ha ka met ka jong ngi, kam pher katno ka jingpang ka ban ïa ka met ka jong ngi, U Blei u long uba lah ban pynkhiah Nga kwah ban pynphai biang ïa phi sha kawei ka story ba la record ha ka Baibl, ba kata ka long shaphang kawei ka kynthei ba la tip ïa ka kum kata ka kynthei ba pang mih snam. La ïathuh shaphang kane ka kynthei ba pang mih snam, la ong ba kane ka kynthei ka don ïa kata ka jingpang mih snam ha ka met ka jong ka jin 12 snem. Ym dei sha tang 1 snem 2 snem, hynrei 12 snem, ong ka ktien ka jong U Blei. Bad ka Baibl ka ong ba kane ka kynthei ba pang mih snam ka la wad ïa kita ki nongpynkhiah kylleng la kylleng. Kat shaba ïohsngew ba ki briew ki ong, o hangta u don u nongpynkhiah, o hangta u lah ban sumar, ka la mareh. Baibl ka ong ka la die lut ïa kiei kiei baroh, ka la bynda lut ïa kiei kiei baroh, tang kumno ban ïoh khiah ïa kata ka jingpang mih snam ha ka met ka jong ka. Ka Baibl ka ong katba ka nang pynlut, kata ka nang pang pynban, ong ka ktien ka jong U Blei. Hynrei ha kawei ka sngi kane ka kynthei ba pang mih snam ka la ïohsngew shaphang U Jisu. Ka don kata ka jingngeit ba U Jisu u long ba lah ban pynkhiah ïa kata ka jingpang jong ka. Kumta ka la ong, ha la ka dohnud ngan leit mynta bad ngan shu ktah, ngan tang shu ïoh ktah ïa ki rmiang jaiñ jong u, ngan sa khiah. Bad kumta ka Baibl ka ïathuh ba kane ka briew ka la leit hapdeng jong kata ka jingpang, hapdeng jong kata ka jingtlot jong ka met, ka la leit. Bad kumno ruh kumno ka la poi sha U Jisu bad ka la ktah, ka la ïoh ktah ïa ki rmiang jaiñ ki jong U Jisu. Bad ka Baibl ka ong hangta hi ka snam na ka met ka jong ka ka la sangeh. To ong haleluya. Hangne ïohi ym don ka bym lah bad U Blei. U Blei u long uba lah ban pynkhiah. Kam pher ka jingpang kaba kumno ngi don, U Blei u long uba lah ban pynkhiah. Kane ka dei ka jingkhot na ka bynta jong phi iwei pa iwei. Phi don hapdeng ka jingpang, phi don hapdeng ka jingshitom, ngeit ïa U Jisu, ngeit ïa U Blei. Ïa U Blei ba im u long uba lah ban pynkhiah ïa ka jingpang ka jong phi. Ngin ïa poi mynta sha ka point kaba lai. Ngi peit shaphang ka, lada ngi peit biang ha kane ka por shaphang U Blei uba lah. Ngi ïohi ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, ka ong sa kawei pat ka point, ka point kaba lai ka long, u long uba lah ban pyllait ïa ngi na ki jingma. Uta u dei U Blei. U long uba lah ban pyllait ïa ngi na ki jingma. Ngin ïohi ïa kane kumno ha kaba ïadei bad u Shadrak, u Meshak bad u Abednego, kumba ngi ju ïohsngew la ju kren shaphang kine ki lai ngut ki briew ki jong U Blei, Shadrak, u Meshak bad u Abednego, ba kumno haba la shah ri mraw ïa ki shapoh Babilon, bad kumno la pynbor ïa ki ba kin mane ïa kata ka dur blei kaba u Nebukhadnesar u la buh. Bad la ong ba lada kim treh ban mane ïa kata ka dur blei, yn bret ïa ki ha ka lawar dieng. Yn bret ïa ki ha ka lawar dieng. Bad kumta la pynmih ïa kata ka hukum kaba ym lah shuh ban pynkylla. Bad la rai ba uno uno u bym mane ïa kata ka dur blei kaba u Nebukhadnesar u la pynïeng, yn bret ïa ki sha kata ka lawar dieng. Te kumta la ong ba kine ki lai ngut ki briew ki jong U Blei, haba ki la ïohsngew ïa kata ka aiñ, ïa kata ka adong ba ym bit shuh ban duwai Blei, ban mane Blei ïa uno uno uwei pat u blei lane ïa U Blei ba im, hynrei dei ban mane ïa kata ka dur blei ka jong u Nebukhadnesar. Bad kumta ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi, ka ong ba kine ki lai ngut kim shym la pyndem ha kata ka adong ka jong kine ki nong Babilon. Hynrei ki la mane beit ïa U Blei uba im. Ki duwai beit ha U Blei uba im. Bad kumta haba la pynbor, haba la buh ïa kata ka hukum ban ong ba hamar ba riew kita ki sharti, kita ki tangmuri, kumta phin dem ïa kata ka blei ba la pynïeng ha kata ka madan kaba heh. Long ba ha kata ka por ynda la riew kata ka jingput ka jingtem, baroh kita ki briew ki nong Babilon ki la dem bad ki la mane ïa kata ka dur blei thaw ka jong u Nebukhadnesar. Hynrei kine ki lai ngut kim shym la dem. Lada ki ïeng, ki ïeng beit, lada ki shong, ki shong beit, kim shym la dem ïa kane ka blei ka jong u Nebukhadnesar. Kumta la ong ba la pyndap ïa une u Nebukhadnesar da kata ka jingbitar. Bad kumta la ong ba la hukum ban bret noh ïa une u Shadrak, u Meshak bad u Abednego ha kata ka lawar dieng. Bad shuwa ban bret ïa kine ki lai ngut, la ong ba la bthah ban pynrhem shuh shuh ïa kata ka lawar dieng. Sa hynñiew shah. Sa hynñiew shah la pynrhem ïa kata ka lawar dieng. Te pynban wat hapdeng jong kata ka lawar dieng, ka dieng kaba klang haduh bym lah shuh ban batai, u Shadrak, u Meshak bad u Abednego ki ïohi da la ki jong ki khmat ïa kata ka lawar dieng. Hynrei kim shym la sheptieng. Kim shym la sheptieng. Shuwa ban bret noh ïa ki, kaei kaba kine ki lai ngut ki la ong ha u syiem? Ki ong ba U Blei jong ngi u lah ban pyllait ïa ngi na ka lawar dieng. To ong amen. Kata ka dei ka jingngeit, kata ka dei ka jingshlur jong kine ki lai ngut. wat haba ki ïohi ïa kata ka ding, la thang rhem hynñiew shah, ki ïohi ïa kata ka jingma, ki ïohi ïa kata ka jingshyrkhei. Hynrei ki tip ba U Blei ba ki shakri u long U Blei uba lah ban pyllait ïa ki na ka lawar ding. Haleluia. To ngin pule ka Baibl, ngin pule na ka kitab jong u Daniel ka lynnong ba 3, dkhot 16 bad 17. Halor kane ka bynta, to ngin pule, ka ktien jong U Blei ka ong kumne. Ka ong, u Shadrak, u Meshak bad u Abednego ki la ïathuh bad ki la ong ha u syiem, Ko Nebukhadnesar, ngim donkam ban jubab ïa me ha kane. Lada ka long kumta, U Blei jong ngi ïa uba ngi shakri u lah ban pyllait ïa ngi na ka lawar ding ba la thang rhem, bad un pyllait ïa ngi ruh na ka kti jong me, ko syiem. Te ong haleluia. Kata ka dei ka jingngeit, kata ka dei ka jingshlur jong kine ki lai ngut ki briew jong U Blei. Kim shym la sheptieng ïa ka lawar ding ba la thang rhem hynñiew shah. Ki ngeit ba uta U Blei uba ngi shakri u long uba lah ban pyllait ïa ki na kata ka lawar ding kaba la thang rhem. Bad kaei ba jia ka long, hadien ba une u Nebukhadnesar u ïohsngew ïa kata ka ktien jong kine ki lai ngut, la pyndap shuh shuh ïa u da ka jingbitar, kumta la hukum ban ïai pynrhem shuh shuh ïa kata ka ding. Bad la hukum ban bret noh ïa kine ki lai ngut hapoh jong kata ka lawar ding. Ba long, lada phin peit hangto ka ktien jong U Blei, lehse kan ym don ka por ba ngin pule lut dkhot pa dkhot. Phin ïohi hangto na kato ka kitab jong u Daniel, ka lynnong kaba 3, ka dkhot ba 16, 17 ter ter kaba ngi la pule. Phin ïohi hangto ba haba kata ka hukum jong u syiem ka la long kyrkieh, ba dei ban bret noh kloi kloi ïa une u Shadrak, Meshak bad Abednego. Kumta kita ki nong Babilon, kita ki rangbah bakhlaiñ jong ka ri Babilon, ki la shim ïa u Shadrak, u Meshak bad u Abednego. Bad kumta ki la bret ïa ki ha kata ka lawar ding. Bad ynda la kaei kaba jia ka long ba une u Shadrak, Meshak bad Abednego, ynda la bret ïa ki ha kata ka lawar ding, kaba sngewtynnat ka long ba la bret ïa ki, kiba la khum ïa ki kti ki kjat jong ki. Hynrei ynda la poi ha ka ding, kita ki jingkhum ki la lait noh. Haleluia. Ka ding ka thang noh ïa kita ki saikhum kiba don ki kti ki kjat ka jong u Shadrak, u Meshak, Abednego. Hynrei ba phylla ka long ba ïa ka jaiñ ba kine ki lai ngut ki phong kam shym la ing, ong ka ktien ka jong U Blei. Bad ynda haba la sei noh ïa kine ki lai ngut, la ong ba wat kata ka jingïew ding ruh, ka jingsma ding ruh kam shym la don ha ki jaiñ ka jong ki. To ngin ong haleluia. Une u dei U Blei uba lah, u lah ban pyllait ïa ngi na ki jingma, na ki jingmynsaw, na kita ki shangkhawiah ki jong u nongriam, ong ka ktien ka jong U Blei na ka kitab Salm. Ba lada phi peit ïa kaei kaba jia shuh shuh halor kane ka bynta, ngi ïohi ba kumno ba kata ka ding kaba rhem ka la jliah ïa kine ki nongbret, ïa u Shadrak, ïa u Meshak bad u Abednego. Ba phylla phin ïohi ïa kata ka jingkhlaiñ bor jong kane ka ding ka jong u Nebukhadnesar. La ong ba kine kiba bret ïa kine ki lai ngut, ka ding ka la ïoh ban jliah ïa ki. Mutdur tang kane ka thylliej ding ka jliah ïa ki, baroh ki la ïap lut kine kiba bret ïa kine ki lai ngut. Ki la ïap lut, ki la ingkhong bad jaiñ bad nep ha kata ka por. Pynban une u Shadrak, u Meshak bad u Abednego la bret ïa ki hapdeng jong kata ka lawar ding. Hynrei kim shym la ing noh. Wat tang i shñiuh jaiñ im shym la ing. Kata ka long kaei ba U Blei u lah ban leh na ka bynta kine ki lai ngut. To ngin ong biang haleluia. Une u long juh U Blei ba nga bad ma phi ngi shakri. U Blei uba lah ban pyllait ïa ngi. U Blei uba lah ban ïada ïa ngi na ka jingma, na ka jingmynsaw, bad na kano kano kaba sniew ba lah ban wan jia ha ka jingim jong ngi. Na kano kano kata ka buit poh, na kano kano kata ka buit thon jong uno uno u nongshun, U Blei u long uba lah ban ïada ïa ngi. Haleluia. Uta u dei U Blei. Para bangeit ba ïeit, ngi im ha kine ki sngi kaba ngi ïohi lyngba ki news, ba ngi ïohi man la ka sngi, ngi ïohi ta ka jingma. Haba ngi phai sha kamon, ngi phai sha kadiang, ngi ïohi ka jingma, ngi ïohi ka jingmynsaw. Ki nongtuh, ki nonglute, ki nongpynïap, ki nongleh bor, ki nongthombor. Ha kylleng ki jaka ngi ïohi ha kine ki sngi kiba mynta. Hynrei kaei kaba nga don ka ban ai mynsiem na bynta jong phi iwei pa iwei, na bynta jong ngi iwei pa iwei. Wat ïa phi kiba peit lyngba kane ka online, wat nym sheptieng, wat nym sheptieng. Hynrei ngeit ba U Blei ba phi shakri u long U Blei ba lah ban pyllait ïa phi na ki jingma, ki jingmynsaw baroh. To ngin ong haleluia. Uta u dei U Blei. Ngi ju pule barabor ïa katu ka kitab Salm ba 91. Ka ktien jong U Blei ka ong ba uta uba shong ha ka jaka ba rieh jong ba khlieh tam eh, ka mut uta uba ngeit ha U Blei, uta uba ngeit ïa U Jisu, un don hapoh ka jingkah jong U Blei ba don bor baroh. Mynne haba sdang ngi kren shaphang U Blei uba la paw u Abraham, u paw kumta U Blei uba don bor baroh, kumta u El Shaddai, u paw kumta U Blei uba lah ban leh ïa kiei kiei baroh. Bad hangne ka ktien U Blei ka ong ba uta uba shong, ka mut ma nga bad ma phi kiba ngeit ha U Jisu, ki don hapoh ka jingkah jong uta U Blei ba don bor baroh, ki don hapoh kata ka jingkah jong U Blei uba lah baroh. Bad lada ngi pule ha ka Salm 91, dkhot 11 haduh 13, ka ong ba kumno ba une U Blei uba lah, u lah ban pyllait ïa ngi na kata ka shangkhawiah jong u nongriam, u lah ban pyllait ïa ngi na kata ka jingïap khlam kaba pynsniew. U lah ban pyllait ïa ngi na kata ka jingïap them bad na kano kano ka jingpynjot kaba ïaid kaba dum, ka ktien ka jong U Blei. Bad ka ktien jong U Blei ka ïathuh ïa ngi, ka ong ba kan ym jia kaei kaei kaba sniew ïa me. Sa peit hi na tu ka Salm 91, ka ong kan ym jia kaei kaei kaba sniew ïa me. Uta u dei U Blei ba nga bad ma phi ngi shakri. To ngin ong biang ïaroh ïa U Trai. Haleluia. Blei ba ngi shakri u long U Blei uba lah ïa kaban pyllait ïa ngi na ka jingma, u lah ban pyllait ïa ngi na ka jingmynsah. Kumta, wat ym sheptieng la ka long mynsngi ba phi ïaid, wat ym sheptieng la ka long mynmiet ba phi thiah phi dem, la ka long phi trei phi ktah, wat ym sheptieng, u dei U Blei ba phi shakri, u long uba lah ban ïada ïa phi, u long uba lah ban pyllait ïa phi. U David u ong ha ka Salm kaba 23, dkhot kaba 4, u ong, shisha la nga ïaid ruh ïa ka them ka syrngiew ka jingïap, ngan ym sheptieng ïa kaba sniew. Ki ong amen. Kata dei kaei ba u David u phla, u ong la nga ïaid ruh ïa ka them ka syrngiew ka jingïap. Hooid, ki briew kumba ong ïa phi, ngi lah ban ïaid ïa kita ki them ka syrngiew ka jingïap, ngi lah ban ïaid ïa kita ki them jong ka jingma, kiba don kita ki riewsniew, kiba don kita ki riewbymman. Hynrei ka ktien jong U Blei, u David u ong ngan ym sheptieng. Balei um sheptieng? Ma u tip ba uta U Blei ba don bor baroh u long uba lah ban pyllait ïa u na kita ki riewsniew. Haleluia. To ngin ong biang haleluia. Lada phin phai shaphang ka story ka jong u David, ngi i ba kumno u David u la shah beh thong ha ki nongshun ka jong u. La ka long ki nongshun kiba nabar, la ka long ki nongshun kiba napoh, la beh thong bad la ïai beh thong ïa u. U la phet na kawei ka jaka sha kawei pat ka jaka. Hynrei kine ki nongshun kim shym la lah ïa ban pynsniew ïa u David. To ngin ong haleluia. U David u la ïap ha ka jinglong tymmen bha, ong ka ktien jong U Blei. Um shym la ïap ha kata ka jingleh sniew lane ka jingmut sniew ka jong u briew, hynrei u la ïap ha kaba suk, u la ïap ha ka jinglong tymmen bha, ong ka ktien ka jong U Blei. Namar ba u shakri ïa une U Blei ba don bor baroh, u shakri ïa uta U Blei uba lah, u la pyllait ïa u na shibun kita ki jingma bad ki jingmynsah. Uta u dei U Blei ba nga bad ma phi ruh ngi shakri. Ngin ong biang kum ki khun ka jong U Blei, to ngin ym sheptieng. Hooid, kumba ong ïa phi, ngi im shisha ha kine ki sngi. La ong ba kine ki sngi ba ngi im ki dei kita ki sngi kiba sniew, ki dei kita ki sngi jong ka jingeh, ki dei kita ki sngi jong ka jingtynjuh, ki dei kita ki sngi kiba u Soitan u trei kumno ban pynjot, kumno ban pynsniew. Hynrei wat hapdeng jong kata ka por, to ngin ym sheptieng. Ngi don ïa U Blei uba lah. Haleluia. Une U Blei uba lah un ïada ïa ngi. Une U Blei uba lah un sumar ïa ngi. U long uba lah ban pyllait ïa ngi. Kumba u la pyllait ïa u Shadrak, u Meshak na ka lawarding, u long U Blei uba lah ban pyllait ïa nga bad ïa phi ruh. Haleluia. Uta u dei U Blei. Lehse kumba ong ïa phi, kan ym don ka por ba ngin ïa peit lut ïa kaei kaba une U Blei uba lah u la leh. Ngi ïohi kumno ba une U Blei uba lah u la pyllait noh ïa u Daniel na ka krem kisiej. Nga ngeit phi kynmaw ha ka kitab jong u Daniel 6 lynnong, la ïathuh ïa ngi shaphang u Daniel ha ka krem kisiej. Une U Blei uba lah u long uba lah ban khang noh wat ïa ka shyntur jong u sing uba la pynshah thngan. Mutdur lada ngi phai biang sha kane ka story jong u Daniel, la ong ba la bret noh ïa u Daniel ha ka krem kisiej, namar hangne ruh ka don kata ka jingtynjuh, ka don kata ka jingpynbor ban mane noh ïa uta u Darius u syiem jong ka Babilon. Un ym shah shuh ban kyrpad blei ïa uno uno uwei pat u blei hapoh 30 sngi, hynrei lada ngi kyrpad jingkyrpad, hap ban kyrpad ha ka kyrteng jong une u syiem Darius. Hynrei ka Baibl ka ong ba une u Daniel ruh uba long u briew jong U Blei, um shym la treh ban kyrpad ha ka kyrteng jong u Darius, u la kyrpad beit ha ka kyrteng jong U Blei uba don bor baroh. Haleluia. Bad kumta haba kine ki nongshun ki la shem ïa u ba u kyrpad ha U Blei uba im, la kem ïa u bad la bret ïa u Daniel sha ka krem kisiej. Ngan shu thuh khana, ngan shu thuh ïa phi kum kata ka jingïathuh ïa kane ka story kaba la thoh ha kane ka kitab Daniel 6 lynnong. Bad la ong haba la bret ïa u Daniel ha ka krem ki sing, kita ki sing kiba la pynshah thngan bha, ki sing kiba khlaiñ bor haduh katta katta. Hynrei kaba sngewtynnat ka long, ynda u Daniel u la poi hapoh krem ki sing, ki sing ki sumar pynban ïa u Daniel. Haleluia. Kim shym la pynmynsaw, ong ka ktien ka jong U Blei, haduh ba u syiem Darius u la lyngngoh Kumno kine ki sing barabor ynda la bret ïa kino kino ki riewsniew tang hapoh suiñ, kine ki briew ki la lwet noh bad shyieng bad shrub. Hynrei kumno une u Daniel u la lait im? Kaei kaba sngewtynnat, u Daniel u ong ïa une u syiem, u ong, U Blei jong nga uba nga shakri u la pyllait ïa nga na kine ki sing. Haleluya. U Blei jong nga uba nga shakri u la set noh ïa ka shyntur jong kine ki sing kiba khlaiñ bor. Bad kumta la hukum ban sei noh ïa u Daniel na kata ka krem ki sing. Bad kumta la hukum ban bret kylla noh ïa kita ki nongshun, ki nongmudui ki jong u Daniel. Bad la ong ba ynda la bret noh ïa kine ki nongshun ki jong u Daniel, kim shym pat la hap ha ka khyndew, hynrei ka met jong ki ka la lwet lut baroh. Kine ki sing ki la jop noh ïa kine ki nongshun ki jong u Daniel, la pynlwet noh bad shyieng bad shrub, ym sah shuh wat kawei ka dkhot, kawei ka dkhot ha ka met ka jong kine ki nongshun ki jong u Daniel. Kata long kaei kaei kaba phylla. Kumno kajuh ka krem, kijuh ki sing, ïa u Daniel kine ki sing kim shym la treh ban pynmynsaw. Hynrei ïa kine kiwei pat ki sing ki la pynmynsaw, ki la pynjot bad ki la bam ïa ki bad shyieng bad shrub, ong ka ktien ka jong U Blei. Haleluya. Hangne ka jingïapher hangne ka long beit tang U Blei. Haleluya. Ka jingïapher ka long tang U Blei. Uta uba don ïa U Blei uba im, U Blei ba don bor, U Blei ba lah baroh, u ïoh lait im na kata ka krem ki sing. Hynrei kita ki bym don ïa U Blei ba don bor, U Blei ba lah, ki sing ki jop ïa ka jingim ka jong ki. Haleluya. Kam pher katno ki sing ki khlaiñ bor, U Blei ba ngi shakri u kham khlaiñ bun shah ban ki sing kiba khlaiñ bor. Ngin ong haleluya. Uta u dei U Blei ba ngi shakri. U long uba lah, ktien ka jong U Blei. Lehse lada phin peit ruh shaphang kumno shaphang u Petros, u Ïoannis, la set byndi ïa ki ha ka kitab jong ki Kam Apostol, ïathuh ïa ki ba la set byndi ïa u Petros, u Ïoannis. U Blei uba lah u la pyllait ïa ki. U la pyllait ïa ki na ka byndi, ong ka ktien ka jong U Blei. Haleluya. To ngin nang ïa thapti sha U Trai U Blei ba don bor, U Blei ba lah baroh. Haleluya. Ngin ïa poi mynta sha ka point kaba saw. Ngin ïa poi sha ka point kaba saw. Ha ka point kaba saw ngi ïohi shaphang U Blei uba lah. U long uba lah ban pyndap ïa ki jingdonkam jong ngi baroh. Une u dei U Blei uba ngi shakri, u long U Blei uba lah ban pyndap ïa ki jingdonkam jong ngi baroh. Ha ka kitab Salm kaba 37, to ngin plie ka Baibl, ha ka kitab Salm kaba 37, ka dkhot ba 25. Ngin ïohi hangto kaei kaba u David u ong, u ong, nga la long samla, te mynta nga la tymmen, hynrei ngam shym la ïohi ïa u bahok ba la ïehnoh ïa u, lymne ïa u symbai jong u ba ki ïa khrong kpu. Kata dei kaei kaba u David u ong, u ong nga la long samla. Kum u samla u la ïaid lynti ha kane ka pyrthei. Kumta u la peit sawdong u ïohi ba ym don u bahok uba khrong kpu. Kumta ka por ka ïaid une u David u la poi sha ka jinglong tymmen. Kumta haduh kata ka jinglong tymmen ruh haba u peit sawdong u ïohi ba ym don u bahok uba khrong kpu. Kata ka long kaei kaba u David u phla. U ong nga la long samla, te mynta nga la tymmen, hynrei ngam shym la ïohi ïa u bahok ba la ïehnoh ïa u, lymne ïa u symbai jong ki ba ki ïa khrong kpu. Ym don, ong u David. Balei u bahok um khrong kpu? Balei u bahok um khrong kpu? Balei u bahok um thiah jynit? Namar ba U Blei uba lah u pyndap ïa ki jingdonkam jong ki baroh. Haleluya. Blei uba lah u pyndap ïa ki jingdonkam jong ki baroh. U Paul ruh lada ngi peit na ka ktien jong U Blei na ka Philippi ka lynnong ba 4, dkhot 19, u Paul ruh u ong ha ki bangeit hapoh Philippi, u ong U Blei jong nga un pyndap ïa ka jingkyrduh jong phi baroh katba kum kata ka jingkynrei spah jong u ha ka burom ha U Khrist Jisu. U ong U Blei jong nga. U Paul hangne u sngewthuh ba U Blei ba u shakri u long U Blei uba lah. Ha kaba sdang eh ngi la pule ka shithi u Paul sha ki Ephesus. U ong ba uta uba lah. Bad hangne u sngewthuh ba U Blei ba u shakri u long uba lah, u lah ïa ka ban pyndap wat ïa ka jingdonkam jong ki briew ki jong u. U lah ban pyndap ïa kata ka jingkyrduh jong ki briew jong u baroh katba kum kata ka jingkynrei spah ka burom ka jong u ha U Khrist Jisu. Haleluya. Uta u dei U Blei uba ngi shakri, U Blei uba lah ban pyndap ïa ka jingdonkam ka jong ngi. Nga ngeit baroh na pdeng jong ngi ngi mad ïa ka jingkyrkhu, ngi mad ïa ka jingpyndap ka jong U Blei. To ngin ong amen. Kito kiba mad ïa ka jingkyrkhu jingpyndap jong U Blei, phi lah ban ong amen da ka ktien ba jam, ong amen. Haleluya. U Blei ba phi shakri u long U Blei u nongpyndap, u long U Jehovah Jireh, u lah ban pyndap ïa ki jingdonkam jong phi baroh. Ha ka jingïaid lynti kum u briew, nga la mad ïa kata ka jingïaid lynti kum u briew, hooid ngi lah ban ïakynduh ïa kata ka jingkyrduh ha ka jingim, kita ki jingduna lehse hangne hangtai, hynrei ngi i ba kumno U Blei um shym la ïehnoh. Ïa ka ïing ka sem um shym la ïehnoh. Ngi long kumne kumba ngi long, u dei une U Blei uba pyndap ïa ka jingdonkam ka jong ngi. Haleluya. U Blei uba lah ban pyndap ïa ka jingdonkam jong nga bad jong phi. Ka pyrthei kaba ngi im, kane ka por ba ngi im, ka dei kata ka por kaba eh. Kumba ong ïa phi, ngan ban biang, ka por ba ngi im ka dei kata ka por kaba eh, ka por ba hiran, ka por kaba jynjar. Ka don kata ka jingkiew dor jong ki mar ki mata. Teng teng da ki briew ngi la sngew artatien kumno ngin im, ngi la sngew artatien kumno ba ngi lah ïa ka ban pyndap ïa ki jingdonkam jong ka ïing ka sem. Khamtam kito kiba la don da ka ïing ka sem, kum lehse kum ki longkmie ki longkpa, la don ki khun ki kti kiba pule kiba puthi, phin sngewthuh ba don ka por shisha ba ngi la sngew ba ka la long kaba eh wat ban siew ka bicycle, ban siew ki jingdonkam jong ki khun. Hynrei ngi i ba U Blei uba lah u pyndap ïa ki jingdonkam jong ngi. Um shym la ïehnoh ïa ngi, um shym la pynlehraiñ, um shym la pynjah burom. Hynrei ha ka por kaba dei biang u kyrkhu bad u pyndap. To ngin ong amen. Nga ïalade nga mad ha kata ka rukom, ngam tip phi mad ne em. Bad ha ka jingsngewthuh jong nga, une U Blei uba lah, u long uba lah ban pyndap ïa ki jingdonkam jong ki briew ki jong u baroh. Haleluya. U long uba lah ban pyndap ïa ki jingdonkam jong ngi baroh. Phai biang sha ka kitab Salm kaba 23, ka dkhot kaba nyngkong. Hangto u nongrwai Salm u ong, U Trai u long u nongap langbrot jong nga, ngan ym kyrduh. Haleluya. U Trai u long u nongap langbrot jong nga. Une U Trai ka kren ïa uta U Blei uba lah, ka kren ïa uta U Blei ba don bor. U Trai u long u nongap langbrot jong nga, ngan ym kyrduh. Haleluya. Une U Trai u long ruh u nongap langbrot jong nga bad jong phi iwei pa iwei ha kane ka step. U long u nongap langbrot jong phi iwei pa iwei kiba peit lyngba kane ka online. Wat ym sheptieng. Lehse phi don pynban ka jingkyrduh ha ka jingim jong phi. Phi don ïa ka jingdonkam, lehse ka pisa ka tyngka. Duwai, U Blei uba long uta u nongpyndap un pyndap ïa ki jingdonkam jong phi baroh. U lah un pyndap. Ktien U Blei ka ïathuh ïa ngi kum ngi la peit shakhmat. Nangta ngin ïa poi sha ka point kaba khatduh. Bad kata ka dei ka point kaba san. Lada ngi peit hangne, ngin ïohi ka ktien jong U Blei ka ïathuh ïa ngi, ka ong, U Blei u long uba lah ban pyndep ïa kaei kaba u la kular. U Blei u long uba lah ban pyndep ïa kaei kaba u la kular. Uta u dei U Blei uba ngi shakri. U Blei u la kular. Kum nga la kren mynne kum ka introduction shakhmat, U Blei u la kular ban ai khun ïa u Abraham. Kum ngi tip, kum ong ïa phi, u Abraham u dei u briew u bym shym la ïoh khun, ha kaba ka tnga ka jong u ka long kaba lyngkhi, ong ka ktien ka jong U Blei. Kumta nalor ba ki long kiba lyngkhi, ka rta jong ki ruh ki la noh arsut, ki la tymmen. Hynrei ngi i kumno U Blei u la kular ban ai khun shynrang ïa u Abraham. Ban ai khun shynrang ïa u Abraham. Bad kumta haba ngi pule na ka ktien jong U Blei na kane ka kitab Genesis, ngi i kumno ba u Abraham ruh, ka ktien jong U Blei ka ong, u la ngeit ïa kata kaei kaba U Blei u la kular. Hangne ruh ngin ïohi shaphang uta U Blei uba lah. Bad ngin ïohi ruh ïa kata ka jingngeit ka jong u briew. U Blei u long uba lah ban pyndep ïa kata ka jingkular. Bad ka donkam ruh ïa u briew ba un ngeit ïa kata kaba U Blei u la kular. U Blei u la kular ban ai khun shynrang ïa u Abraham. Bad u la ong ruh ba u symbai jong me un roi kat uta u shyiap jong ka duriaw, ong U Blei ïa u Abraham. Bad kumta ngi i u Abraham u la ngeit ïa kata kaei kaba U Blei u la kular. U ngeit ba U Blei u long uba lah ban pyndep. Kumta u la ïai ap ïa kata ka jingkular ka jong U Blei. Shi snem ruh em, um shym pat la ïohi ïa kata ka jingkular jong U Blei. Ar snem ruh em, um shym pat la ïohi ïa kata ka jingkular jong U Blei. Lai snem, saw snem, san snem, 10 snem ruh em, um shym la ïohi ïa kata ka jingkular ka jong U Blei. Hynrei wat la katta ruh u Abraham um shym la duh noh ka jingngeit ka jong u. Haleluya. U ïai ngeit beit ba une U Blei uba u shakri u long U Blei uba lah, u long uba lah ban pyndep ïa kaei kaba u la kular. Kumta u ïai ngeit. 10 snem ruh um pat ïohi ka jubab, hynrei u ïai ngeit. Nangta 15 snem, 20 snem ruh um pat ïohi ïa ka jubab. Kata ka long kaei ba une u Abraham u la leh bad u long. Wat la kata ka slem, hynrei um artatien shaphang U Blei uba u shakri. To ngin ong amen. Um artatien, u ngeit ba uta uba la kular ha u u long uba lah ban pyndep ïa kaei kaba u la kular. Kumta u la ïai ap, u la ïai ap. Ka Baibl ka ong la kumno kumno, 25 snem. 25 snem. U Abraham u la ïohi ïa kata ka jingkular kaba U Blei u la kular ha ka jingim ka jong u. Haleluya. To ngin plie ka Baibl, shim ïa ka Baibl ka jong phi, plie na ka shithi sha ki nong Rom. Ha ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 19 haduh 22. Ïa to ngin pule na ka ktien ka jong U Blei, bad ngin ïohi hangto shaphang u Abraham, bad kata ka jingkular ka jong U Blei, bad kumno, kumba ong ïa phi u Abraham, um shym la artatien ïa kaei ba U Blei u la kular, u ngeit beit ba uta U Blei ba u shakri u long uba lah ban pyndep. Haleluya. To ngan pule na ka ktien jong U Blei, Rom 4 lynnong 19 haduh 22, ka ong kumne. Bad da kaba u la long bymtlot ha ka jingngeit, um shym la ñiew ïa la ka met ba la lah kylla sdot lypa. Haba u la long jin 100 snem ka rta, lymne ïa kata ka jingkylla sdot noh ka kpoh ka Sara. Bad da kaba u khmih ha kata ka jingkular ka jong U Blei, um shym la lyngngoh artatien da ka jingbymngeit, hynrei u la pynkhlaiñ ïa u. Hynrei la pynkhlaiñ ïa u ha kata ka jingngeit, u da pyndon burom ïa U Blei. Haba u la sngew skhem ruh ba kat kaba u la lah kular, u don bor ïa kaban pyndep ruh. Namar kata la ñiew ka hok ïa kata ha u. To ngin ong amen. Hangne ka ong, bad da kaba u la long bymtlot ha ka jingngeit. Une u Abraham um shym la tlot noh ka jingngeit. Haba U Blei u la kular ban ai khun ïa u, kumta u la ïai ap, u la ïai ap ïa ka jingkular jong U Blei, 1 snem, 2 snem, 3 snem, ter ter kum nga ong ïa phi, hynrei wat la um pat ïohi, hynrei ka jingngeit jong u kam shym la tlot noh. Haleluya. U ïai ngeit beit ba une U Blei uba lah, u long uba lah ban pyndep ïa kaei kaba u la kular. Wat la u ïohi ïa ka met ka jong u ba ka la kylla sdot noh, namar u la don 100 snem, ong ka ktien ka jong U Blei. Ba ha kane ka por ka Sara long ka la don 90 snem. Ka met ka jong ki ka la sdot, ka met ka jong ki ka la sti, hynrei kata ka jingngeit ka jong ki ha uta U Blei uba lah kam shym la sdot noh. To ngin ong amen. Kam shym la sdot noh, ki ïai ngeit, ki ïai ngeit, ki ïai ngeit. Bad kumta haduh kaba kut u Abraham u la ïoh pdiang ïa kata kaei kaba u la kular. Haleluya. Na u Abraham la mih uta u Isak, na u Isak la mih u Jakob, na u Jakob la mih kita ki khun Israel, bad ter ter la mih u Jisu Khrist, la mih kita ki bangeit ha u Jisu kaba long ma nga bad ma phi. Bad la ong ba mynta kita ki bangeit ha u Jisu kiba long na uta u symbai jong u Abraham, ki dei kita kiba bun tam na ka population ha ka pyrthei. To ngin ong ïaroh ïa U Trai. Ki Khristan ki dei kiba bun tam ha ka pyrthei nalor ki jait niam baroh. Ka population jong Khristan ka la tam ïa kiwei pat ki jait niam ha kane ka pyrthei. Bad kata ki Khristan ki dei kiba ta keiñ kiba la hiar pateng na u symbai jong u Abraham da ka jingngeit ha u Jisu Khrist. To ngin ong amen. Haleluya. Hangne ngi ïohi ba kumno ba U Blei u la pyndep ïa kaei kaba u la kular ha ka jingim ka jong u Abraham. Kumta para bangeit ba ïeit, kaei kaba U Blei u la kular na ka bynta jong phi, ngeit ïa kata. Haleluya. Ngeit ïa kata. Lehse U Blei u la kular ei ei ïa phi, lehse 3 snem mynshuwa, lane 5 snem mynshuwa, lane 10 snem mynshuwa, hynrei haduh mynta phim pat ïohi ïa kata ka jubab. Hynrei nga ong ïa phi, kumba u Abraham u la ïai ngeit, um shym la kylla tlot noh ka jingngeit jong u, phi ruh phi donkam ban ïai ngeit. Haleluya. Ha kawei ka sngi U Blei un sa pyndep ïa kata kaei kaba U Blei u la kular ha ka jingim ka jong phi. Haleluya. Kata ka long kaei kaba ngi ïohi shaphang une U Blei. U long uba lah ban pyndep ïa kaei kaba u la kular. Ka jingdonkam ka long tang ka jingngeit. Naduh ba sdang ïohi U Blei u long uba lah. Kaban ïatrei ryngkat bad kata ka dei ka jingngeit. Ka dei ka jingngeit. Kumta ka jingkhot na ka bynta jong ngi uwei pa uwei. La ka long ïa phi ki samla, kaei ba U Blei u la kular na ka bynta jong phi, ngeit ïa kata kaei ba U Blei u la kular. Ngeit ba U Blei ba phi shakri u long uba lah ban pyndep. Haleluya. La ka long ïa phi ki longkmie ki longkpa, phi don ïa ka ïing ka sem, ka don kaei kaei ba U Blei u la kular na ka ïing ka sem ka jong phi, kaba phi phi tip, kaba U Blei u pyni, kaba U Blei u kren ïa phi, kaba u kren ïa u Abraham. La ka long da ka jingphohsniew, ka jingpynpaw, bad da ka lyngba ka ktien ka jong U Blei, nga ong ïa phi, ngeit wat nym artatien. U Blei u long ba lah ban pyndep ïa kata kaba u la kular ha ka jingim ka jong phi. Haleluya. Kata ka long kaei ba ngi ïohi na ka ktien ka jong U Blei. Ngi ïakren shaphang U Blei u long uba lah. To ngin ong lang, U Blei u long ba lah. Haleluya. U Blei u long ba lah. U lah ïa kaban pynim ïa nga bad ïa phi. Ba haba U Blei u pynim, ka la long janai, ong ka ktien jong U Blei, u lah ban pynim janai. Ka mut ka jingpynim kaba U Jisu u ai kam long ordinary. Hynrei ka long perfect, ong ka ktien ka jong U Blei, ka long janai. Ka jingkñia ba U Jisu u la pyndep halor ka diengphna ka long janai, kaba ym donkam shuh ban nang kñia biang. Arsien laisien kaba long ki rangbah lyngdoh ha ka Testament kaba rim, man la u snem ki hap ban kñia, ban ïai kñia. Namar balei? Ba kata ka jingkñia jong ki kam long kata kaba janai. Hynrei ka jingkñia kaba U Jisu u la kñia na ka bynta ka pop ka jong nga bad jong phi ka long kaba janai. Haleluya. Tang shisien kñia, ong ka ktien jong U Blei ha ka shithi sha nong Rom, tang shisien kñia ka la biang ïa kaban map ïa ka pop ka jong nga bad jong phi. Haleluya. Ba donkam ïa ngi ka long tang ban shu ngeit. Ngeit bad kumta ngi ïoh ïa ka jingpynim. Haleluya. U lah ban pynim janai ïa nga bad ïa phi. Kumta ka jingkhot ka long ïano ïano, lada phim pat mad ïa ka jingpynim jong U Trai, pdiang ïa U Jisu ha ka dohnud ka jong phi. Mad ïa ka jingpynim kaba janai ka jong U Trai. Kam pher phi long u briew ba la ngop ha ka pop, phi la ngop ha ka kiad, phi la ngop ha u drugs, phi la ngop ha ka jingklim ka jingawria, U Blei u lah ban pynim janai ïa phi lada phi kylla ba mut bad phi wan sha U Jisu. Haleluya. Kata ka long kaei ba ngi na ka ktien jong U Blei. Ngi la kren U Blei u long uba lah ïa kaban pynkhiah ïa ngi. Une u dang long ujuh U Blei ba la pynkhiah ïa utu ba matlah ban ïathuh ïa phi. U la pynkhiah ïa utu ba pang ñiangthohlieh. U long ba lah ban pynkhiah ïa nga bad ïa phi ruh. Haleluya. U dang ïai pynkhiah. U dang ïai pynkhiah, ka ktien jong U Blei ka ong, Jisu Khrist u long ujuh mynnin, mynta bad sha ki bymjukut. To ngin ong amen. U dang long ujuh, u long U Blei ba lah, u lah ban pynkhiah ïa nga bad ïa phi mynta kumba u la pynkhiah mynba u dang don ha kane ka pyrthei. Haleluya. U long uba lah ïa kaban pyllait ïa ngi na ka jingma bad ka jingmynsaw. U lah ban pyllait ïa ngi, kumba ngi la ïakren shaphang kumno U Blei u la pyllait ïa u Shadrak, Meshak bad u Abednego. U long uba lah ban pyllait ïa nga bad ïa phi. Haleluya. Phi ki khun samla, phi ki khun khynnah, phi ki longkmie ki longkpa, baroh ngi im, ngi shong ha kane ka pyrthei. Ki jingma sawdong jong ngi. Hynrei ngi ngeit ba uta uba lah un pyllait ïa ngi na kita ki jingma, ki jingmynsaw baroh. Haleluya. Blei ba ngi shakri u long uba lah ban pyndap ïa ki jingdonkam jong ngi. Ngi don la ki jong ki jingdonkam jong ngi. Ngi don la ki jong kita ki jingduna ha ka ïing ka sem ka jong ngi. Hynrei peit sha uta U Blei uba lah un pyndap ïa ki jingdonkam jong ngi baroh. Haleluya. Kaba khatduh ngi la kren U Blei uba lah, u lah ban pyndep ïa kaei kaba u la kular. Kaei kaba U Blei u la kular ïa u Abraham, khlem artatien u la pyndep. Abraham u la ïoh lut ïa baroh kaba U Blei u la kular ha ka jingim ka jong u. Ma nga bad ma phi ruh ngin ïoh ïa kaei kaba U Blei u la kular. Ktien jong U Blei na ka shithi sha ki nong Korinth ka ong ba ka jingkular ka jong U Blei ki baroh ki long kaba hooid bad amen ha U Khrist Jisu. Ka mut haba ngi ngeit ha U Jisu, baroh kata ka jingkular ka jong U Blei ka long kaba hooid bad amen. To ngin ong haleluya. Ka long kaba hooid bad amen. Kam don kawei ruh kaba U Blei u kular kaba un ym pyndep. Ka Baibl ka ong ba U Blei um long kum u briew ba un lamler. Ki briew ki lah ban kular ïa kaei kaei na bynta jong nga bad jong phi, hynrei kim lah ban pyndep. Ki minister, kine ki nongïalam ka synshar ka khadar, ki leit kylleng kylleng, ki kular ïa kane, ki kular ïa katai, hynrei bun kim lah ban pyndep. Hynrei U Blei ïa kaei kaba u kular ïa kata u pyndep. Haleluya. To ngin ong jam haleluya. Kaei kaba U Blei u la kular u lah ban pyndep. Haleluya. Ngin ym lyngngoh, ngin ym artatien kumba long u Abraham, hynrei ngin ïa ngeit une U Blei ba lah un pyndep ïa kaei kaba u la kular. Haleluya. To ngin ïa ïeng lang na ka shong ka jong ngi, ngin shu rah ki kti jong ngi shajrong, ngin ïa ainguh lang ïa une U Blei ba lah, U Blei ba don bor baroh, u lah ban pynkylla ïa kiei kiei baroh. Haleluya. Lehse kan ym don ka por ban ïakren lut. U Blei ba lah, u lah ban pynlong ïa kata ka lynti ha ka ri khlaw, u lah ban pynmih ïa ki wah, wat kata ka ri shyiap ka ri kynjah. U Blei ba lah, u lah ïa ka ban leh ïa kiei kiei ba khraw na ka bynta jong nga bad jong phi. Haleluya. Kaba donkam ka long tang ba ngin shu ngeit ïa une U Blei ba lah. Kaba donkam ka long ba ngin shakri, ba ngin ïai bud ïa une U Blei uba lah. To ngin ïa ainguh lang ïa U Trai. Haleluya. A Blei ba Kpa jong ngi ba ha bneng, nga wan ha khmat jong me ha kane ka step ko Trai ban ainguh ïa me ko ko Trai me A Blei. Me long U Blei ba lah baroh ko Trai Jisu, haleluya. Me long U Blei ba don bor baroh ko Trai. Ym don ka bym lah bad me ko Trai Jisu, haleluya. Trai ba kordor, nga ainguh ïa me ko Trai, nga ïaroh ïa me A Blei jong nga, haleluya. Me long U Blei ba lah ko Trai Jisu, haleluya. Me lah ban pynim ïa ngi Trai Jisu. Ngi la jot, ngi la rem ha ka pop ko Trai, ngi la ïap noh ha kata ka jingpalat ka jingryngkang ka jong ngi ko Trai. Hynrei me pynim ïa ngi ko Trai Jisu, haleluya. Me pynim janai ïa nga ko Trai Jisu, haleluya. Trai Jisu ba kordor Blei, nga ainguh ïa me. Haleluya, Trai ba kordor Blei, nga ainguh ïa me. Me long U Blei ba lah ko Trai. Me lah ban pynkhiah ko Pa ïa ka jingpang ka jingkhrew jong ngi baroh ko Trai Jisu, haleluya. Trai ba kordor, ngi ainguh ïa me ko Trai, ngi ainguh ïa me. Da ka jingïam snam jong me la pynkhiah ïa ngi ko Trai, ba ngi ngeit ha ka kyrteng jong me ko Trai. Me long U Blei ba lah ko Trai, A Blei jong nga Trai. A Blei ïa ka ban pyndap ïa ka jingdonkam jong ngi. Trai, shibun kita ki jingdawa A Blei kaba ngi donkam. Shibun kita ki jingkyrduh kaba ngi ïashem ngi mad ko Trai. Hynrei me long U Blei ba lah ko Trai. Men pyndap A Blei kawei pa kawei ko Pa kaba ngi donkam ha ka jingim ka jong ngi ko Trai. Ha ka ïing ka sem ka jong ngi ko Trai Jisu, haleluya. Trai A Blei, ngam lah ban ainguh ïa me ko Trai. Me long U Blei ba lah ko Trai Jisu, haleluya. Ban leh palat ban ïa kata kaba nga pan, ban leh palat ban ïa kata ba nga kyrpad ko Trai, ban leh palat ban ïa kata ba nga pyrkhat A Blei jong nga Trai. Me long U Blei ba lah ko Trai Jisu, haleluya. Me lah ko Trai ban ïada ïa nga, me lah ban pyllait ïa nga Trai na ka jingma ka jingmynsaw. Me lah ban ïada, me lah ban sumar ïa ka ïing ka sem ka jong nga ko Trai A Blei. Trai, ngin ym sheptieng ko Trai A Blei. Oh, haleluya, Trai, kumba u David u ong, ngan ym sheptieng la ka kylla ka khyndew. Trai, ngin ym sheptieng A Blei jong nga Trai Jisu A Blei. Wat la ka jingma ki sawdong jong ngi ko Trai, ngin ym sheptieng ko Trai A Blei jong nga, haleluya. Me long ba lah ban ïada ïa ngi, me long ba lah ban sumar ïa ngi ko Trai Jisu, haleluya. Trai, ngi ainguh ïa me ko Trai Jisu, haleluya. Me long U Blei ba lah ban pyndep ïa kaei ba me la kular Trai. A Trai, kawei pa kawei kaba me la kular na ka bynta jong ngi. A Trai, me long ba lah ban leh ko Trai. Me long ba lah ban pyndep ko Trai. Mem long kum u briew ba un lamler ko Trai Jisu, ong ka ktien ka jong me. Me long ba lah ko Trai Jisu, haleluya. Roba shakara la bayan dara bashara bayan ne. Haleluya, nga kwah ba phin ïohi ka jingkhraw jong U Blei. Nga kwah ba phin ïohi ba U Blei ba phi shakri u long U Blei ba lah, haleluya. Ym don ka bym lah bad U Blei, haleluya. Oh Jisu, Jisu, Jisu. Ainguh ïa me ko Trai, ainguh ïa me Trai. Me long U Blei ba lah ko Trai Jisu. Haleluya, me lah ban pynkylla khongpong Trai ïa Blei ïa kita ki situation ko Pa jong ka jingim ka jong ngi ko Trai Jisu, haleluya. Roba shakara la bayan dara bashara bayan ne. Me lah ban pynkylla waiñ ïa ka um Trai ïa Blei. Me lah ko Trai ïa Blei jong nga Trai Jisu, haleluya. Jisu, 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 ban leh kiei kiei ba khraw na ka bynta ki briew jong me ko Trai Jisu, haleluya. Trai Blei, ha kane ka step ko Pa, lada don mano mano, A Trai, bad A Blei jong nga Trai, kiba la ngop ha ka pop Trai, kiba la ïap noh ha ka jingryngkang bad ka pop Trai, pynim ïa ki Trai Jisu. Me lah ban pynim janai ïa ki ko Pa. La ka long ko Trai ïa Blei kiba ïeit kiba thoiñ jong ngi ko Trai. La ka long ki paralok ko jong ngi Trai, kiba la jot kiba la rem Trai. Men pynim ïa ki ko Trai Jisu, haleluya. Trai ïa Blei, lada don mano mano, A Blei jong nga Trai Jisu, kiba don ka jingpang ka jingshitom, me long Blei ba lah ban pynkhiah ïa ki. Wat mynta ruh A Blei men pynkhiah ïa ki ko Trai ïa Blei jong nga. Wat hangne Trai ïa Blei haba ki ïeng ko Pa, men pynkhiah ïa ki ko Trai Jisu A Blei. A Blei jong nga, wat kine kiba peit lyngba ka online Trai, men pynkhiah ïa ki ko Trai Jisu, haleluya. Kam pher ka jingpang ba kumno ki don Trai. Kam pher katno ka eh Trai kata ka jingpang kiba ki doktor, A Blei, ki la batai ko Trai Jisu. Me long ba lah ban pynkhiah ko Trai Jisu. Ym don ka bym lah bad me ko Trai Jisu, haleluya. Trai, me long ba lah ban pyndap ïa ki jingdonkam jong ngi. Trai, lada don mano mano ha kane ka step ko Pa, kiba don ha ki jingïaseng, A Trai, ki don hapdeng ka jingdonkam kaba kyrkieh jong ki Trai. A Blei, ba dei bad ka pisa tyngka ko Trai, finances ko Trai. Me long ba lah ban pyndap ïa ki jingdonkam jong ki, haleluya. Trai Jisu, bad A Blei, wat kiba peit lyngba kane ka online Trai, lada don mano mano kiba don hapdeng ka jingkyrduh, A Blei, ka jingjynjar, A Trai. Me long ba lah ban pyndap ïa ki jingdonkam jong ki Trai. Kin ïohi ko Pa ïa ka jingkyrkhu jong me, haleluya. Trai A Blei, me long Blei ba lah ban ïada ban sumar, A Blei jong nga Trai, ïa ngi uwei pa uwei. Trai, wat ïa kine kiba sngap ïa kane ka khubor lyngba ka online, me long ba lah ban ïada ïa ki Trai. Na ki jingma, ki jingmynsaw, A Blei, na ki jingsniew, na ki jingshangkhawiah ki jong u nongriam ko Trai, haleluya. Blei, ngi ainguh ïa me, me long ba lah ban pyndep ïa kaba me la kular. Trai, lada don mano mano ko Pa ha kane ka step kiba Trai, kiba la ïoh pdiang ïa ka jingkular ka jong me. La ka long lyngba ka jingïathuhlypa ki briew jong me. La ka long lyngba ka jingphohsniew, ka jingpynpaw jong me. Trai A Blei, ai ba kin ïai ngeit ko Pa. Kin ïohi ïa kaei ba me la kular men pyndep ha ka jingim ka jong ki. A Trai, ngi shu ainguh ïa me. Me long Blei uba lah. Haleluia. Haleluia. Praise God. Haleluia. Praise God. Praise God. Praise God. Wat ym sheptieng. Lehse ka jingim jong phi, phi don pdeng ka jingeh. Tang ma phi, phi tip. Hynrei nga ong ïa phi, wat ym sheptieng. Blei uba lah, u lah ban pyllait ïa phi na ka jingeh ba phi kynduh ka jingim jong phi. Kano kano ba phi kynduh ka jingim jong phi, U Blei u long uba lah ïa ka ban ïarap ïa phi. Haleluia. Sha me nga ai ka burom baroh, ko Pa. Me long U Blei uba lah. Ha ka kyrteng Jisu. Amen. Don ai shitom sha Trai.